come shadron Kintil come shadron Long black kintil Long black kintil Kintil come shadron Oh long black kintil Long black kintil Kintil come shadron Long black kintil Long black kintil Kintil come shadron Oh bila cerah Bila cerah Bila cahaya Bila cerah Bila cahaya Halo. Haleluya. Tongin pertara ke surga berkemen mereka donut ke basngongo laisian yeroi try. Yeroi try, yeroi try, yeroi try. Ngi pidap da dur khamat yo put sam khibat ke berkemen ngengej. Udah try open kemen ngi. Amen. Tengah priang subhai pi baro udah ini ke jaka. Ban ngayo ikren ni we kena samlam i bawan ningkong akan nika sngi mentang sngi ngap priang subhai fi bat kumjo itu ke bapet ya ki yeng ki sam ki jong fi ki bi join lang bat kanika Grace Worship Center channel ni sngongo yu blay ba pi join lang bat ngi ba pi shimental lang bat ngi hakani yak ban mani ban nyero bat khamta man yo sngo yak tien ke jong blay ni priang subhai pi baro hake kerteng ke badan bor ke jong Jesus Christ nong penim jongi te hakani ka janmiet ni sngongo shisha yu try bari ke ching e ke ching ai ke jong u bo pen la ngi bu bu ka do jong fi ba pin trang ba pin wan shi ke yeng ke jong try amen te shwa bangin pengitang ini ka por ngin IT ini ka por haga jing pinya ke jong men sem khot ngin khot ye ka present ke jong blay ini ke jaka nomor khem ka present ke jong blay gamlong ka jing sakri ka long ka ba blem blem na takarang idan kam ye ka jing yo men sem khot jong blay ba ye ka present ke jong try haga ni ka janmet shwa bangan pengitang ini ka por ngan pulin ke tien ke jong try naki kam ke jong ki apostol kalnong ka ba khan riu kalnong ka ba khan riu ka khot ka ba arsan Sobha ngi yeng lang na kadak abang buram mi tien ke jong try. Kani ke jingjia ke jong Paul bu Silas. Kadakhat ka barusan ngong gumni. Hanrei hamar ka ba shiteng sinya. U Paul bot u Silas ngakwa pin bot lang nga. Ong kilaya duai. Bat kilaya ruai. Yaro bhayu blay. Bat kinong sa bindi kila shash koria ki. Te shi sendon ke jing kinyo jumai ba kraw. Kat ben kinyo no ya ki nongrim jong kata ka bendi te kumni ro la pli wang ye ki jingkang baro bat ye ki kenjri jong baro la loj no ngange ya kene ke janmit yudon na ka jong ka bendi kala bendi ka bendi ka jong shate kala bendi ka bendi jong ka jing khuslai han rai ne ka janmit ka tien juble gong dang mi ngi duai bat ngi ro bhai u try kan don ka jing penlai kan don ka breakthrough bat ngin duai ngin pengentang ngin duai ya praise worship kan yo kan yalam ngi shi ka kat ka jong try bingin la shisha ban mane bahai utrai kan ga janmit bat ngin i ka breakthrough ka singim jong phi bat kum jo i ti ki badan hayeng asem nga du nga kerpa dia phi ba bin chimen talang kan ga janmit ya ban ro utrai ngin duai ngin bin tang ka praise worship bat ngin duai tu shagri jong try iba Syiemlieh iban ai ka tien ga jublai kan ga janmit tong le lang ngin duai ngin bin tang ngin IT ka jing pinya ka jong men sem ba kho ya kan ga janmit hallelujah try nga ai ngo ya me ablay jong a sai sen try ga janmit try Try nga yang hang ne try om day try bang la om day try bang nang bang start try harai day ba mila pen em yang i try ablay junga mila pen em ga chem ga junga mi ai ga jan kop jung ga hok ga jong me try ba day ga ching ai ba ga snam ga jong me ablay junga ka ba pen la yang i try bang nan ga ne ga jaka try
Troy ngis ngongo Troy ke jing bahaga jome Troy ngis ngongo Troy what happening jing bom biang ke jong Troy rai meda ke jing snake play Troy mi snake yang iman ke step a Troy a play jonga Troy nga Troy ko pa ke chan me Troy shimti Troy ke ke por Troy yon rai ke por ke koror Troy shimti Troy ke praise worship Troy shimti wallam shimti ke samla baro Troy ke ben yo ben yalam ngi shi ke jing mane ke jing ro Troy kat bagi nang mane Troy ngangat kandon ke jing pen light a play jonga kandon ke jing pen kya ko Troy ya baro Troy ke ke jaka bat kum jo Troy ni ke ba pet ke yeng ke sem Troy ada Troy ko pa shimti Troy ke ke por i khot ke present ke jome Troy ke jing pen slek ke jome Troy kan long halor jong i baro i wei bi ke jaka a play jonga Troy nga Troy yu chakri jome Troy wan ra yu khmar ke deng fna ke jome Troy Troy hikayo Troy do men sem ko jome Troy Mawlai shaban ai ke tien ke ba dei biang Troy yang i a play jonga Troy nga da Troy ko Troy nganget Troy men don ke jaka Troy menam don shino Troy a play abang ya kot ko ke jimot kan ne Troy nganget mi don hang ne Troy a play jonga Troy nga da buti ke por baro ke barang sa a play jonga haga jing pinyai ke jong men sem ko jome menta shri bom chukut nge da Troy amen but amen so ha ban shong ngkerpa dia fiba fin long light load la ka dei fi ban mane ban ra kikti fi ban ra kikti la ka dei ban dem kho se fla ban dem kho se ha ka dei ka por kan IT wallam manyalam ke jing mane jing ro tenglet lai ni ke jan mit la bu rom lang yu min sim ko jong playing in khot kerpa ai ke jong try ani ke por ngi le ngan wan ani ke jing roi I came for you. All it takes is one moment and just one touch from you. Put aside all distraction as I came for you and I came for you.
she can look back. Kalong dang she kalek She seen Jingtip Jome. she sin jing ta chong me na brella ki jing te na wan shame na wan shame Ating inong nadan kam tang mi try. na dan kam dang ya me Jinghun yang amila Khambniah na mela Rajing na la ya mingane ating ipertalan suruh jam ya mengane. ya mingane oh tang ya mingane Simbako yang simbaku yang seluruh wan ban dui hang ni menta Gidon Khambniah. Unidon Khambniah sashi sin Jingduwai jongye Ating ipertalan mensimbako. oh mensimbako oh mensimbako Kapliya lagu doa. Khambniah lakado nadong la gloyami Jisuring yang asyajan. jisure yang asya Ngawan syami. ungawan syame ungawan syame Angin ong dia ngawan syami. ungawan syame ungawan syame Ating ilangin dia gelangan di kepo angin walang. mensimbako unib yang semelupa wan ban dui hang ni menta unidon Khambniah sashi sin Jingtip jongye oh mensimbako mensimbako Ada doa ko masli angin ong dia sisi mensimbako. mensimbako Mensimbako ngip yang sloha. mensimbako unib yang semelupa wan ban dui hang ni menta Gidon Khambniah. Nidon Khambniah sashi sin Jingtip jongye Mensimbako. oh mensimbako oh mensimbako Tingin ong lang ipin kre. Kajaka. ngipen kre Kajaka. Try hang ni menta. try hang ni men Oh monjo me long hang ni. oh long hang ni Try iwan pai shame. try ngiwan paisha Angin ong dia sisi ipin kre. ngipen kre oh kajaka Try hang ni menta. try hang ni men Monjo me long hang ni. long hang ni Try iwan pai shame. try ngiwan Angin ong dia sisi
Jingduwai ke jingkeman. Amen. Ingat for you snow ke jinon kat John Try. Amen. Trilangin wana ni ke Jingduwai. The Lord reigns. Dengan tap jam ke jing. Patingin wala.
lang tigi jingi langin wa sa ni jing wa Pangilalo ki jingi ro show twa Every praise is to one God. Every word of worship, one accord. Every praise is to one God. I think it's a lot like singing while every praise is to one God. Every word of worship.
Jingtip sisi. Dikenai dengan Jingtip show tuai, amen. Jingtip sisi dengan Jingtip besar. Jingtip lagi every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, Every praise, every praise is to our God. every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah to our God. Holy hallelujah to our God. Every praise, Every praise is to our God. God my Savior. God my Savior. God my healer. God my deliverer. Yes, He is. See, God my Savior. God my Savior. God my healer. God my healer. God my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. That's why you sing it why every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, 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 every praise is to our God. Tinggal lanjut kaki kita berjam surah. Oh, every praise, Lord, belongs to you. Oh, Tuhan yang menaik, Tuhan yang berjiwa, Tuhan. Tangan sendiri, Tuhan Oh, we worship your holy name, Lord. Tuhan. Oh, worship you, Lord. Oh, imani Tuhan. Oh, I sing praises to your name. Praises to your name. Praises to your name. The name that's so much higher than all names. All honor to your name. And all honor to your name. Honor to your name and honor to your name. The name that's so much greater than all the names. Angin gede orang yang bertengah jauh thrive. Dengan orang we lift it up. Be lifted up, be lifted higher, be lifted higher, be lifted up, be lifted up, be lifted higher.
trai cái nệ chỉ có con chú cơ Trai nghi bên manai cái jing bahar cho me bên manai trai Jesus cái jing bahar cho me trai này cái chân me Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. In every hour I need you. My defense, my righteousness, oh God. Runs deep, listen, runs deep. Your grace is small, your grace is small. The grace is found, is rare. I think all on where you are, oh where you are. Lord, I am free, holiness, holiness. Syiemlieh try to get me. Oh, yeah, me ngadon kam kaji yada kaho shonga atra yumi ngadon try ngadon.
jalan. Lord, I need you. Lord, I need you. Every hour I need my defense, my righteousness, oh God, I need. As you shout, Rang, you don't come, thank you, Manal klip mana try mana gopol gidan kami mir try chisu gijing imju gidan kami gijinani kat jomeng gidan kami mensimba khot jomir try kat jamil try ai tay gijing dani kat jamil try pling jumi I begin your snow try go buram jamil try go dani dia kangras Lang tiga segi show try ni ke bawah. Bagin buram tangyu try ni ke jami. Buram yang bersibuk kau jauh belai ni ke bawah. Bagi yo snow yang mir try. Gimdan kami kau ibat try jisu dan kam tangya me. Your presence makes me Angin walang Jesus, oh Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus. Jesus, your presence
Ingat medana pedang jumia tuan ni jami. Baman aluk semelo burang. Aluk semelo jingiro. Jong Jesus. Amen. Bergur kui fini ke puan. Selamat jom. Hallelujah. Ngayon ngayon sengaw siya pida mani utrai pida yero utrai dega jingman. Namar kaktin ngajong utrai gong nakashiti upol skinong green gandong balai khot bakan yogong utrai ulong umen sim. But how about don umen sim utrai hang ta ka don gijing lai loy. Amen. So ni ai kulai pi walam ublai nang kentiu yo pi alam syai ngi syaga jingmanish ka cat gajong utrai ngiyo sengaw syai ka present gajong utrai. But kat bangin yo aban swaban lumi gijing aingu kerpati ke Osha gilong ready. But ngan khot ya i Mrs. C, thank you ban pengetang gijing aingu. But kumju ban doai ka ketin gajong utrai. Hallelujah, try, hallelujah. Shisha trying you one you can aingu you may try. Mengila ko try ban dan he kaniga jaka ngi aingu emi ko pa shisha bengila ko try ban rong shiga jing don ring kat ka chomi tra. Trying is yo snowy ka jing don ring kat ka chomi he kaniga jaka ko try. Baga jing don ring kat ka chomi ko try ka ben kya shisha yengi ko try. Ni snongo emi ko try he bengi wan ro ko try shisha ka yeng ka chomi. Ni wan ra ko try ki jing ai ko try shisha. Nang meda ka jumpen telon ko try ka kam ka chomi he kaniga slack and do oblay chonga tra. Trying it dwight try shopping in shim ko try shopping in lom ko try shisha ko try ki jing I brought me breu ki chome kin I ko try men kido men same chome ko try shisha ko try bangin I ko try ya daga donor ke besbon daga donor ke bekmen able chonga try but able shisha shwabe o bangi de dwai ro ko try shisha ben de shimti pat ko try bander la lom ki ko try shisha shimba pen kentang padi ki ko try bakin long ko try ki bla pen kentang ko try but site de snam ba tien ke chome na kano kano ke telong ko try bekwan try but I bekan long ko try shisha ke jempen yari ke hima ke chome ke ke slap per thai able chonga bangila ben ko try ban knesh ki min sem ki bakodor ko try baka hima ga jome ko try o ganang yar ko try ker khui ki breu jome baro ko try shisha ki ba ai ko try shika kam ga jome ko try ker khu ko try shisha na ki khenna na ki samla na ki rangba ko try ker khu ga try ka ta ka yo ka kot ko try shisha o shisha baro ko try ka ki le ko try I can man bha ko try but shisha ko try ka ni ko po shisha ko try shopping in your snow ko pai ka tien ga jome na shakri jome ko try ni wan ko try shisha ko try man dwai ko try ka jing da re ka chome ba ke ben sle ka chome ko try ka na long ko try ka tien ko try ka ban mi no no shakri u chome ko try ba ka long ka jing ko ko try shisha na do ko try yang ki be dan lang hang ne ba kum ju ki ba pet ko try leng ba ko try chung ka media ble chonga ko try but I ko try shisha ko try o ka ben sle chome ro kan yo ban tu ko try ka ni ka jaka ni shu I ka borom shame ba ka ble shibon me ma men dan ring kat pat ni ka ka teng jong Jesus Christ nong penem jangi amen. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the who guides my heart. Lord, I need, oh, I need every hour I need.
Ti ni ka por pang la poi shi ka bentai ka ben yo snow no iktin jung try. Ti kerpat itu ki badan ki yeng sem kin snow pa ban burom iktin jung try la pipet ni ma kan no ka mobile ni ka computer ngai ba pin yo ka mat ka jingker cool ma ka ni ka janmet yang idon yu shakri jung try ka ni ka janmet I Mr. Evans Syiemlieh. Kat bai shakri jung try dong wan chikman. Tungin ai ka jing tap ti bang piang ka burom I. Hallelujah. Hallelujah. Tuangin percaya roh try license daga surga bagman. Way are lie. You try. Tuangin ai ka jing tap ti ka jam ka jing dan kat ka jong try ni ka janmet nga ai ngo you play. Basa sien pat ngiyo ban wan kat ni ngot. Baru pelak yang ban sami ka tin jong play ni ka janmet. Upelak ye piru barok ki ni ka jaka. Sigitu ki kamera shabar shajrong. Nganget ini jeseng jenging ye syong kumta. Belada fiwan slam pindo jaka. Tamang nganget kade ke jing trang jang ka dok nut jang fi ke tien jang blai. Kata kade ke ba crowd pelat ka hima ke jang blai. Hagi khmat jang blai kade ke ba crowd pelat ke jing trang. Lada fi trang pin yo ai bai. Amen. Expect nu blai ke ni ke janmet pin yo ke ba crowd. Syab ngan le sya ke tien ke jang blai. Kidon ki prayer request hang ni. Nganem pule ngala pule maroi hang te po ki on saminga. Nama kibon ngashu pulih details yaki meneh ngashu tu ifi kenapa fin sengau tu kumna bangin duai ngashu bo ke keti nama nganam da jer kerteng mau blai jengi utep lot yengi baro utep iga jingdan kam jengi utep iga jingi syam jengi hang ne kambon gidi gi bapang kira na hospital hayeng tang iwei ne gini dan apreng jong jing accident ye syam ga accident ila men sau ngin duai ba in un ya da blai kan dan ga jing pen kya kadam dan ganu ga besniu Tuangin le khmat jo blai ngin duai kerpang ye gini ki breu ki kon ki jong blai begin yo ye ga jing pen kya daga jing jingam snam jong try jisu la pen kya lot ye gi jing pang jingi bara tuangin duai daga don hot bara hallelujah try jisu abakopa men simba khoj you want to come out jamaica try ban aingo iga jing ba jamaica pa trying it duai ngi asad any ka clip mat nang banta kini ki kon jamaica badan hagane ka prayer request go try me tep igi gertang jongki me tep iga yeng jongki me tep go try me tep iga jing sham jongki kidan ki bapang go try kidan ki beshitam kidan hospital hayeng go try jisu trying ada duai wat ni ba accident go try me tep lo deki go try jisu trying a kran go try jisu daga snam jong me try jisu lapen kya lot go try ye ga jing pang jongi baro la sat nar vnaya me lapen wet ye ga met ka jong me go try jisu try la sempat ye me go try dai na ga daw me kwa ban ai lot ye ga jing ka jing kya jong me hangi go try ban nga kran ye ga jing kya go try ga met jing ki kon jong me go try nga kran persha ye ga to go bor jing pang kan ken ria Haka kerteng ke jong Jesus Christ kan ken ria. But trying ada duai. Men pen pau ye ka buram go try. Men pen pau ye ka buram daga ba me jubab go try. Men ai ye ka jing jubab but ye ka jing ben kya. Ka ba janai ai begin long ki ba kya kran. Haka kerteng ke jong me go try Jesus. Ban ai ngo ini ka por. Ye ka ktien ke jong me go pa. Kini ka por jong me. Ngalai asngau na do mene ye me go try. Kat bengina mane. Penlong yang tanggung ke speaker. Keren mame iki kon ki jom iki batrang go try. Ngam shania aga jing start jonga ngam shania aga notes ke jonga. Ngam shania aga jing pen slek jom men sim bakoi. Kere ga por ke jom go try. Try mame shima mame men yok mame ga buram. Man kraw mame man red mangi go pa. Aga gerteng jong Jesus Christ. Amen. But amen. Sembah shimi. Hallelujah. Haga por mga tip ba kini kasing nga ban kran iga katin ga jong play. Nga duai bang ang trying an kran daga nga klampat duai ba. Taba kani ga jumaj burkhat ka yacht stat haba ong ban yo program ma. Bar ka yacht stat tegaladon ga we ga kubor ga dot not jong ha. Kadon ga we ga kubor ga ong ban kran daga ta. Henry hakat sngi Wednesday. Men Wednesday hang ni. Ni don ni ga prayer and fasting ga ba try udah wan jingo sisang ni. Ni dan igi brio shibon bat ngada snowman baga prayer meeting ke Jingduwai ni bon gi brio menta hallelujah bat haga tu kesni gi brio gi bowan haga tu kesni ki snow to hadu ka no ka dan ga jing tray jong ublai ngi ga jaka
Ngayalam ye jiseng duai ki bon ki nong yalam jungi wadi pastoru yalam. Ngala persang ban le professional hatu gesengi. Ban ong mo ngi gi professional. Bala dau tray ublay un tray gi pan ba amda yengi. Ngala pen jubor hang ni renga klam la nama ga jor pelat ga jing pen sle jong try. Dia ngadem ko asio hang ni ban ngadayo ngau ye ga jing pen sle jong try. Haka tu kesengi ka kelak klak ke jimut jonga haga donut. Nganem keren syu ye tu ka banga don ga jingmut ngan keren ye ga jingduwai. Nganget kene ga de kesengi ka ba ublay un pen ke shat biang yo men sim ba ko jong ga jingduwai ye ga jing jong pi. Kene kesengi kan ye rap i bam nang ban duai nganong gumta. Ki bam la ban duai. Ki ba fi struggle ban duai. But ye piru ki bala melen ban duai ki ba utrai ula sei ba pin duai pin yesat. Ye piru kan long ka jiman toy nga nget ni singi. Kat mangadang kren manga nai supet yanga. Kwa aga donut jang fi duai ho man sim ba khoi. Ba blai un sei ni ka ba krau ka ba tap ang ne pa. Bala danga sei menta da ka jing ai ka jang utrai ka jing penret baro. Kan dei ka ba krau ne ki ba krau tambat ngan nget ro. Bahkan penkia ia nore no ni ke janmin. Yen se duai kerpang ngala duai hayeng ro. Bangai iya ke jingduai jonga ka bakan jaman sim. Bahkan ni ke singi ublay un kata unda kata shisha. Ya nore no bat ngan keren sipang ke jingduai ngong ipimentan. Ngai kerteng kum ni ke ni message. Ngai kerteng ke jingmayan jong ke jingduai. Ke jingmayan jong ke jingduai. Leni the mysteries of prayer. The mystery or mysteries of prayer. Ka jingmayan jong ka jingduai. Bikin mau ka shiti ka bening kong sigi Thessaloni kal nong besan ka dekat ka bakan yau ka ong to duai klem da pot. Ong bar nga penbot bar nga. Ong to duai klem da pot. Kata ka di ka jingkot jong ka ketien ka jong blay yang iwe piwe. Amen. Bar ngan pulifi na ka gospel ka jong Matthias kal nong ka ban rio. Kani ka di ka teks ka bang kwap pensyong nong rem henry ngan sayat ru kat kom ke connection ka bang mensim ko Ukraine ngan nem syong tan gini ki points ki bidan na ka notebook henry ngan sayat aga jimpeniat ki jong blay ngan plefi na gospel Yohanes Matthias kan long ban reu ka dekat ka ban reu ka bible ka ongkom ni gini tien ki jong Jesus Christ henry me haba me duai tu leit rung shela ka pulit. But aba melakang ia laga jingkang. Tu kerpat ia ukpa jong me ubahaga bare. Te ukpa jong me ubayo I haga bare. Un ainong ia me aga bapau. Hallelujah. Amen. Ngako aban kren ia jingduai. Bikin mau ne ia gesti ka bening kong. Ke jong Apostle Paul sigi nong Korin kal nong ka ba lai. Kadukhat ka ba khat nyau ter sepuli. Ka ongkom ni ngiyalong kibaya trailam baru blay. Amen. Kan mawi kata wanam klet ya kata mangi ngide kibaya trailam baru blay bahabneng. Amen. Hakanu ko rukom ngiya tray baru blay kata ada ke jingkeli. Hakanu ko rukom ngiya trailam baru blay day haga jingduwai. Ladafi ko aban tip ublay utray kam kumno. Ladafi ko aban tip ake himajong ublay fin operate kumno. Pin function kumno haga himajang ublay lada fi ko aban tip ublay jangi uya try lang bay tang bat ki baduai. Amen. Nata ka daw ngon kren bai ga jingduai ni ga sngi ublay jangi uya try lang bay tang bat ki baduai lada film duai sa check bai gata na su kop ba fi try ublay filaban wan jiseng filaban le hok kat ba fila kren daga buram relada pimbiang ka jingduai ka jingem ka bashimet kamtam kata fina ban yet ba namar ublay uya trailam tambat ki baduai fi ka jingduai ka degani ka jingduai kam day ka ba pen kelai ublay prayer does not change God kam pen kelai ublay ka pen kelai yang ngaba dia fi ublay sungi ulat dap John lupa hajan on the Bible dan ka por ngi klem sngau ka jinglong hajan jong ublay. Setiap dia nak ega daw. Dia nak daw jong ke jing duna jong ke jing duai. Lada fiduai, mdai bo wan janu blay singi. Habang ituai, ni sngok ko ega jing jan jong blay bat pi jan mafi so blay. Amen. Kata ka dia jing duai. Ka jing duai ka dia ba ngan su ong kumta. Ngayo sngok ni ki singi ngapet apa.
YouTube ngai Ukraine way upastor ubadan hani India apa South India. Ngas ngau tenat plat ia ketu statement ke Ukraine. Wang ladaki brio ki ang baga Jingduwai gede ke best but bafishus ngau bang man but ke basok. What nget kita. Lama kade ke Jingduwai. Ka palat hiro. Pet bahaf in the pe igi jeseng. Menta ke singi dan igi jeseng dap smam ki brio. Ai ngau ublai. Ngin pelong igi seminar dap smam brio. Ngin pelong igi praise and worship evening dap smam brio. Tang shuang prayer meeting duna. Namaga Jingduwai ke dei ke ba jenjara do kata. Bala da film dan ye ke mon dala dia bala da kam dan ke jingpen la ke jong try. Ke dei ke ba shisha. Na ta daw nga kwa ban I mean Syiemlieh ke janmit akan ugur kam ngin duai. Kam dei ke besok. Kam dei shisha ke besok ban duai. Namar balai vitem ngidan la ke jong ke jing sngau tu ke Jingduwai. Pivi sngau tu do kum wei ke Jingduwai. Nga sngau tu do kum wei. Ki wei gi sngau tu do kum wei. Ki dan ki jing hi kai ki balai pau jat sepang ke Jingduwai ngalai sngau dan ki ang kum ni wan nget moi ke ni ngat shu tu fi. Ki ang namar bo blai jong ni. Udah ubelatip lot ye ge baro ki mengi dan kam na ta kadam dan kam banduai. Ayo sngau i kata. Ngasit ye keren ru i kata. Ki ang ulah tiap lot de namar dan ke por vila pan ru ai dan ke por vi kelampan pat uai. Kamut lada umman uai de umman tu ai. Baban nai duai ki ang kum ta. Kadan kum kata ka jat jimut berkat ngakwa ba finem Syiemlieh kata. Amen. Fikir mau Jisu ang kum ni. Wang ukpa jengi ubah beneng haleluya. Udah tip ya ke ai bangi dan kam nakata ka daw duai wang. Uklam ong namar bulatip nai duai. Wang duai rong syega pulit ukuran ni kata baus ong duai kum ni ko pa jengi ubah beneng uhikai ke tu ka Lord's prayer uhikai ke tu ka Jingduwai jong try. Ngis ngau tu la ka jong ya ke Jingduwai. Dan kiba smart banduai. Dan kiba jaitu banduai. Kedai ni am kata. Dan kiba la banduai jrong dan kiba duai lingkot. Dan kiba duai tang sipang la biang. Dan wei kena duai. Bangi Shillong itu kena. Aku wei kesingi ngi dan lang wei pastor. Bau tau pastor ban sesio ban kelina tau kena nama usut le abe kum taman ka bau duai. Ban pen kentang ban aingo ye ka bam ye ka ja ka sha. Usule abe kum ni. Ti kum ta si kum ta ule. Yos ngau tu uang amendro. Tingi kelina tau pastor uang me duai kum num tu. Uang asu uang baik Jisu amen. Uang ngalatip tu bau boleh utip ngalatangan pelat dia. Dan kaman duai jrong namar latangan dan kiba duai tang Jisu amen ro. Dan suwai ubriu ngam ken mau ngayo asngau ga jeseng ga kumno dan ba itu ikane yo filai asngau. Ba uduai. Pen kentang ikane ga bam usit melien ban le ikane bat ki parlok jong u ki shit iwet. Ya ta ga jingle jong tau breu nama udah Kristan. Unda shuaban bam jaban di sha ju kham duai. Teng duai. Ka ba bon hi ju duai ju aingo ju pen kentang. Ba tang shio ai ga bam ubam bai wot. Tigi ka jinge pet ken riang jong kita ki parlok ro galajur. Ba ga wei ga singi ki mla sha shu ki ong. Ki ong fi de breu ba klemakor. Pim dan ga donot jong ga jing songo pim aingo you play wat dia tu ga ja ka tu ga bam ka fi bam. Bagi orang gom tak apa ulah sengau dom ya ki orang wat batai start ya kan dia jingi dai jong abu blai. Orang nak ai ka daw fitem. Orang kene ka jaga bang bam. Ha kapor bang atit kau san pau kilo siberniu kau arham. Ngalapan kentang lupa nado ka tu kapor. Ngapen kentang sisen pen kentang bat ngada duai ngam don kam duai so ngada pam jak. Ka jing jaitu ado kata. Lala ka jong go opinion ngidon ni Jingduwai. Tamangan penifi, hangani ga janmet, daga jing ai ga jong tribe daga jing pen slap men simakoi, on weng lot ye ga jing mot ga bam day shapang ga Jingduwai, hallelujah, hallelujah. Ga Jingduwai, kadika bo Jisu, usim first priority, usim kongsan, kadika baning kong tam ha ga jingem jong Jisu Christ.
Jesus Christ uduai ke Bible ko ang Jesus wang bagi semenang kita laga jaka bagi kideng bagi re ki marat klau kita ni ki kram bagi re tengan wat ki breu rumah ngan at nga kata wat ki breu ru kita ni ki yeng bagi tia henrai mangau kon jong breu kon jong blai ngam dan laga jaka bangan boy ga kle pite balai namar dan yeng dan jing tia Jesus Christ keu sha lom ban chu duai ben udai breu jang ga Jingduwai nganda pule pi naga shiti sigi Hebrew ngam syukran kumto shiti sigi Hebrew gal nang ga besan kadu khat ga nyau kani ga ba kraw palan kani spangu Jisu pe ko angkum ni kani ga kran yu Jisu Hebrew san nyau ko angkum ni ubah ki sngi jang ga do jang u ga mot ga jinglong breu haba ula ai ngo ye ga Jingduwai udah ai ngo ga jing kerpat bad ga jing ang ga ba kraw bad ga omat hau tau balak ban pelat ya u naga jing yap bat la yo ngau ye ga ya u namar ga jing syap teng ro blai jong bat u Jisu ga jing long do aga ga met ka ba um daga Jingduwai daga jing ango daga jing kerpat wat daga jing ang jong ga do not bara ngani to ye fi nai Duwai standard daga ang dai ban poi ka por ka ba fi ka ang khmat jo try ga Jingduwai ka dai ban poi la da kam poi ngin ye Duwai ba ka dai ban poi Jisu udah ubah kuat tam udah kuat jauh play kelam pop kelam top bria lada kadai ya ubreu benem Duwai dai Jisu ke jing sisa ubiang te wana beneng tang bau Duwai ukam Duwai ma bani ki wai pan Uduwai ka por bu le kamba uduwai por bu besai ki sana janggut uduwai shoban penmi pat u Lazarus nanta uduwai wat haka keper get semene uduwai haka deng pena keluarga deng pena uduwai wat mentaru ang ka Bible udan sibeneng haka ketiga man ka jong blai pa udah ya sad yang abadi fi udai ubreu jong ka Jingduwai ladak Jisu dan kamban ga jingem jaga Jingduwai kat no tam yang abadi fi ki bidang dan ka Jingduna amen Jisu de ubreu jaga Jingduwai hang ni ko angkom no mentan daga jingkang uko ang ino ya ublay sebeneng haka por bu dan yali sekendau uko ang so ukpa baru angkom no wang ngaka ang baun pelat naga evitep naga jing yap bar hang ni ko ang layo ngau ye ge Jingduwai jong Jesus Christ naga e ga daw vitep naga daw bu dan ye ga jing syap ting ro blay angkom ta ki breu ngan angkom ni ngan ai khame kendiat ki breu ki bam dan ye ga donut ban Duwai but pia yard bet malagas ngi klam da Duwai ke bet wot dum dam klam kran yo play klam rong shi ga Jingduwai try kam let's call bet lot shi kam barok pite pian se ka ka pen pau ka ta ka pen pau ba phim dan ni ga jing syap ting ro play Jisu dan ye ga donut jong ga jing syap ting ro play kadan ngan suong ka jing sarong kam pau ho bre pite ka ta ka pau tu ga jing klau kan ga jing klau tu ka pau nga te nga pau dang la kendiat ka kham la ga jing klau na bar da fi klau ngi dang la ban pen bet la da fi sarong ngim tep ka jing sarong fi kwa ban tep fi sarong ne am ka dai wat i ga Jingduwai la da fi dai gi ba dem khmat jong try ban ong try menta ka ski ngam la te ban yat klam me hallelujah menta ka ski ga jing sudah te Namara ka bertai Jisu wang pin syami ka jing jenjar. Na ta ka daw trying a wat ka khmat jome bat sayat. Amen. Kata ka di ka bau Jisu le. Kata ka di ka bau Jisu uyat. Bat hang ni ka ang baga jing syap ting kalahap au try. Ya ka ni ka ktien fitip ngayo agas ngi Wednesday ta ka daw nga kala ka jimut ban kren ka ni. Nga don hang ni nga kalam to agan dot bok na mga di yalam gitu sngi ga kasuan kansan kasur ka baong duai kadan kasur ka baong ne pa uang ublay nganget udah mensiem jong blay uang namar baga jing syap ting jong utrai kelas dang ban kenria nagi yeng jengi naga jing em jengi bat naga ri khasi janti ajengi kelas dang ban kenria bat kaban penwan hab yang ye jing syap ting jong utrai ngi mdan naga waipat kalat de tang naga jeseng ka baduai datang ki breu ki baduai ki families ki baduai baga jing syap ting fin da puli kam ki apostol kal nang ka ar kadan ki kam apostol tem go angkom no ki kam apostol ar sa puli ka tu ga chapter baro
Bagi mi nak kata ka Pentecost fikin mau si spa ar paungot kita nak kamera bahaneng bu ki duai hado si paus ngi bat bu hap men sem bakoi bat bu hap men sem bakoi yang Petras yalap lai hajar ngot ki klab ngot bat kedon ki dak pla ki bot ki ka Bible ka tu kom ni na do ka dekat ka ba sau pau ter kong kom ni baka jing syap ting kala hap agi breu baro Fitep na ngingi kam siap tiang bala roi biang corona ya tu khana ai kata bala roi biang kan ga jing sneo ban ngi siap tiang ya ngi kinyo ya kata nganong i pi kam kinyo baga jing siap tiang jo try ka kan ria na ga jing em jangi kam kinyo baga jing siap tiang yo try ka kan ria na ki yeng ki sam wat na ga ri ga jat ben riu Fitep ka donut jangi ka ang baga wei ga singin yo i biang ga ri ka si jantia Baga don ni ga jing siap tiang you try. Kini ki benai ki belet ka ga jing ja ka bedom ya ga kasi jantia. Ngam ju poi perkhat bagan ja kum gato. Bau kpa upen yap lagi kon ki bedang red fia teblo di gato bar ka pat palat ka donut. Mlasya. Ngam kren nang ni ban ben you to kpa duai na mata jong un siam you try. Lada ka pertai ka map syu. Lada ki bayeng jong u ki map syu. U try udang laban map. Duai na mata jok Fitep ngam benyu ngam pelapat balai ka nang sniu namar la daga jing siap ting jong try kam dan syo wat ngo pela la daga jing dom ga senchar ka por kala dai yangi ban long biang kum ki kam ki apostol ha to ka por ba ki yang ki apostol bat ba ki ya duai daga donut barok kum bau jisu duai dai hanta bau play pen ha biang ya ga jing siap ting jong try hallelujah tong ini ya duai shimet, duai shieng, duai he jing sang, duai bagi paralog, duai bagi jing siap ting jong try kan hap kan dan syo ga jing peniap. Naik noi ke sarkar, naik noi ino, naik noi ke ai ru. U play climb up ye ga pertai bagan kelab mot u up gi kon jong play. Hallelujah. Naik pen kam kai he social media. Ye ki tegi ministers jong ka sarkar. Naik pen kam kai. Naik pen kam kai ki brio ki beran haka limelight aga spotlight. Namar ublay umpeti gitu upet yangi. Lada ka pertai ka impertai kam dega balingo. Lada mangikan ki kon jong blangi impertai ka dega ta ka balingo. Naga ta ka daw nai le kom tu ko makale ka pertai nai le. Rengin syuduai baga jing siap ting jong try kan ha baga sarkar jong yaman. Kan hap agi educational institution jangi kita gi bahakle do kan hap biang agi yeng gi sam wat agi snong gi tau kini gi dorbar snong ngin duai bakan hap agi yeng gi sam jangi ka jing siap ting you try bar ka tam dan da ka wai pat kalat dai tang da ka jing duai bang ifingan kersiu tia ngan pen kisat biang da ka jing ai jong try mengi de ban lech ga jing duai vi haba ngila yo ga jing penem na mangange hang ne khambon ngila yo ga jing penem ta ka daw ngi you try ro Lada dan prang jong figi bampat prang you try what figi bapet na yeng lembaga YouTube ngakwa fin prang you try kibla yo ye ga jing penem jong try ga Bible Timothy iwei kendai ka ongkom ne Timothy iwei kendai ka ongkom ne ye kiba ula penem ye kita ula khot hallelujah fidan jing khot wat ong badan jing khot tang ki bayang nang ne baro fidan jing khot hallelujah baro ngi dan ga jing tmu jong play baro menen ga singi dan ga jiseng samlah ne Bar kada ga jing try jong play bagi kran sipa ga jing tmu bagi kon samla wipe away kada ga jing tmu wat ma fi girang baro kada ga jing tmu jong try pitem nam kada da pareng ki ang ka mandate mo kate ka mission ka ba play wa aingi but ban pendap ye ga calling ban pendap ye ga jing khot but ye ga jing tmu jong play the purpose of God ban pendap ye ga mangaba fi ngin namla naman ngi tang ki breu ngi tlot ba ga Bible ka itu deu breu ba pendap deu play ba pendap Kasyong tangi ngi duai hado kat no ngi kongo you play hado kat no. But ban pendap ye kata ka mission ka bau play ang pidan lala ka jong ka calling ban pendap ye kata fitep da ka bor breu umla da ka bor spa umla da ka bor jing start umla da ka bor kerdan bahjrong umla fitep vi haban yo no ka bor de maka purpose kam dai ba fi jet ba fi ujet u play Na taka daw ban yo ya ka bor no play but ya ka ikhtiar ban pendap ya ni ka calling fitep yo hai ha ki kijat ki jong try de ba vi shong ga Jingduwai lat nang ta finamla de hang taru ba sabon ki kristan ki ba phai den no ro check ya ga Jingduwai ngakan ma yo beli graham vi
Fia tiap le dia beli graham breu jong play ba crowd do kata-kata. Ngas ngau bang yo gawe sngi ki keli ki media. Ladang ambakla uhiar hapo England na gitu gepor. Ladang ambakla. Fi don praise fi ki batip hai gini ki judge stories. Uhiar hagatu gari mikrofon. Bagi angkum ni. Kyong beli graham. Mema de dong yalap uba crowd pelat-pelat. Me tamma me bania noya noro. Melong successful me bania noya noro. But tang shu yalap me si bon ba ki kelaba mot da plus lot le ka poi de ki million. Ki jeseng ki ba me penlang me. Ki de ki ba yang da ding ba da ki da bon. Ha nu ko kam me kham tam ba ni ki te ki wai. Wang kum ni ngas ngau tena de ga jing jubab jo beli gram. Wang dan lai teli ki bangale aga jingem. Aku avin chat skor kene. Magi breu jong play ki ba crowd ki bala yat sikmat fina ban bot i den jat jongki. Wa pasal Paul fikan mau kan ga Bynta bu ong pi ga jingem jonga bot dia nga. Oh ngoma. Wang dan lightly beli gram, lightly ki ba ule. Ka ba ningkong ka de ga Jingduwai. Number 1 is prayer ka Jingduwai. Number 2 is prayer Jingduwai. Number 3 is prayer ka Jingduwai. Bagilai lingok yang boleh mai orang ke jo. Kita boleh orang ke jo. Namaru kuat ban peni bahadukan no don kami ke Jingduwai ke jingem. Ka Jingduwai ke de ba penla ingi bengin ra ye ke ne ke mantle ye ke ne ke mandate. Finda pulih ye ki ba bon ba ki priyo jong play ki set Quran ba ye ke ne ke statement ke ba ong a prayerless Christian is a powerless Christian. U Kristanu bam dan bam im ke Jingduwai u de Kristanu bam dan bor. Ka church ka bam dan Jingduwai ka church ka bam dan bor. Ka family ka bam dan Jingduwai Syiemlieh ka family ka bam dan bor. Ngan so keren bahai gini kham shibet. Plit ban ngan naga gospel jong Lukas. Gospel jong Lukas kal nong ka bakandai. Kani ka wei ka mat ka ba crowd pelat. Haga jing puli Bible jong ka crowd pelat kani ngan puli ngan sa Quran. Pindah puli naga gospel jong Lukas kal nong ka bakandai ngan puli na do ka dekat ka ba arp kandai. Hado life fu ar ka ongkom ni dekat ba udang duai kani ka deu Jesus Christ ka dor khmat jong u kala but ka jan jong u kala le pernai ha khami ru kirang ba arngot kilai kran bat ki balong u Moses bat u Elias ka bamod u Elijah ki bala mi pau ha ka buram bat apa kilai kran syapang kata ka jing le no ka jong u ya ka ba unsa pendap a Jerusalem Teu Petras, bat kita kiba don lambat kila ngau kia daga ba ki samtia, rehe ba kila pet mat ba, kila i ga buram jong bat kita ki arngot ki rang ba ki ba yang lambat Don kato kat ni lagi points ki bangan kran naga ni ka banga puli mentan. Hang ni ngas ngau tenat ba ong penbot nga, ong te kat ba udang duai. Ujisu ni. Ujisu. Udang duai ni ka ong ujisu. Baka dah jing kelador transformation. Syashkor ba inga. Kada jing kelador kaba udah pernah hado kaba mlongso mlapet so. Hado ga tahu babreo daga buram ke jong play. Ngal ngapuli gani ngayo gani ko bai. Ba ujisu wala da uyat daga bor ga jingem ke jong. Ule ki kamba sibon uhikai daga ikhtiar ke mana beneng. But ube ki ksot upen pet ki pamala upen mi pat ki bayap. But uyat aga jingem. Henrenga ken mau tang ri gwai uklam kelador haba udana sinagog haga por bu ai jikai uklam kelador. Haga por bu uyat halor omro uklam pat kelador lani uklam kelador rang to. But haba yalap daga bor besai ki sana jangut ule kamba uklam kelador. Fitep aga no ga por ukelador aga por ba uduai. Lada ga day yang apa dia fi bengin poi ga jing kelador ga ba shisha. What neglect ye ga jing duai, what nyo ben, what nemshim sting ye ga jing duai. Ka jing kelador ga ba shisha kawan ga day ga jing duai bat ngan peni fi ga ni pet ba ga ni. Balai u Jisu ngapuli mana mati asin real. Balai u ang rong shi ga pulit, rong shi ga kamera. Balai u ang rong shi ga kamera. Kangi ga jing kang wang. Marwai fidan bat u balai ye syamang to. Balai u Jisu krani ga ta. Na finda pet u Jisu Christ. Ka ba ule publicly lani khmat jo pat ba ka balong in public. Ka balong in public u Jisu u kelam kelador, u kelador daudan marwai in private. Hallelujah.
Lada kadai shisha yafi. Bapin kelador nayak saat ben supen bahabriu jubor. Rong syaga pulet kang iga jing kang isyamba rukupa. Haga Jingduwai day hangta fin sayo iya ga jing kelador ga bashisha ka klampat kut ang ni ka ongkom no fitem. Ka kren iga jing pernah ye. Ka kren yang ibang ide ben long ga jing syai kedai ne am. Uji suwang tolong kai ka jing syai. Uang syai ladi ngalong ka jing syai. Pinra jing syai kom no. Ngakwa te bangan i gini. Banaga Jingduwai jong ashimet jong pi shimet ka bangi rong. Menginda mi nagato ke jingi syamba rukupa ki breu ki bahieng jingi ki parlok jingi ki pramarjan kini i ke jing syai jong ukres ke jingi jingi. Amen. Ta pet ngan penifi kan ya. Kaya tu ke Bible ko ang ba uan pau Moses but Elijah Elias kamut Elijah. Kani kani ke crowd ba sngap ba. Ngan penwan dor ya fi kani ba fin sngau tu adu kan ke crowd. Ngan penwan dor ya kani ke story. Moses baru Elijah kita giba nado ndai what uji suru uklampak wan long breu ti gitu la dagi spa biga jasnam mensua kini ki Petrus kini ki Yohanes ki senran jong Jesus Christ ki subnayo Moses ki subnayo Elijah nomor balai mensua 4 don kamera mensondor lagi dan video bala capture kiban ong long dor gumne bala Moses hadu mentang Jingtip ya dor Moses kelong kumno udah bajrong kum gi parang na lingkot kumni ki kasina Jingtip ya ka renyang renyot jongki makini kini bang Jingtip ha bidap ha ka jingtho denam ngi Jingtip aga jingtho jong ka kten ga jong blai kini ki jong ka Petrus ki Jingtip Moses utu biar liang ke duriau besar. Ha itu. Parisi lagi kop ki ngi de ginong bot Moses ngi de honjung Abraham nama ki kelampar yo i. Wadu Jesus Christ Jingtip e ga dor kmat ka besisha jong u ngi syumut dor ki kalenda. Mensyo ampat dan teknologi. Bang aso komando. Mangam kwa iru ban yo i glong kumno. Fite balai nama fin yo i shisha ha ga Jingduwai. Haga por bau Jisu ulai ban keu sega Jingduwai. Yet ila dia hangnya. Haga por ba fi keu sega Jingduwai. Kane ka kten jau blai ka badon palat nyau hajar nyau spa teli gi jing kular promises. Palat nyau hajar nyau spa teli gi don. Ki babha sudah ong blai. Ka jing perkat jong blai ingi gede ke babha but ka jing kular gede ke babha sudah mdan ka weiru ka basneu hadu ga tau bau blai jingi amen lada perkat if you on the Bible perkat de jing perkat ka palat wat de siap jong ka duriau ro laban modore ka ta kembang we pastor bula it pelat di kurem jong buang ate ngan lek keren sinu-sinu akan mau ilok bang perkat ilong do step do demit mangala it pelat tambah uang anda nyau gi jimo jing perkat jong kampat dap hakarukom jong siap tang si sendok jutiro kaba ublai pan uberkat pelat igi siap duriau haduk kata kadan haduk kata ga jing berkat jong play bat ka ege mangakwa kalong kumni si bonba ngisuya pule bat ngisuya kam kenti ka klem jasisha ka klem jasisha lada ka day bayo Moses ubang isu tip tang ka slak jong ka Bible banganda yo isi sha nama Petrus yo isi sha lada ka day bangin yo isi sha yo Moses baru Elijah ngam kran yigi breu ngakran yigi jingkular ka jong play lada ka day bangin yo isi sha pinem yo i shabar fin yo i ga Jingduwai lada fin pad yo i ga Jingduwai fin ka dem pau shabar lada fidan ga jingele ga jingem fi kam kenti daga jingjingam snam jong try Jisu la pen kya yangi ba unem eno ingi unem lendat no ingi bat ba bon ba ki jingkular la batang tang bateng teng pat igom ba u no teng teng igom mangi klam kya bat ngi shu yat bet tang ga jing tho jong ga sla ngane tho fi rong she ga Jingduwai ga bijleu keu shu lom jong ga Jingduwai rong she ga Jingduwai ga bijleu u Moses bat u Elijah kin pau shisha ka jing kan long real barial mau kata ketin barial ni Mawlai ka Khambniah yo badan ki kena sam lagi balik ya slok ngatep mangidan parlok kena sam lagi bashir ham trying aingo mar mta fitep gimi si bon ki bay lamba klaru ki shir ham tambah gi lamba kla hadu bala tiang sini ki pat baru kedai hiru bagin tiang
le yeslok ka wei ka group jeng ki kena sam la ki ong ngiwan yeslok spang Jesus Christ kita ki breu ki ong fi yeslok Jesus bugum no namar teru wan menen turu wan men sisngi wan ka tu benai wan uning am stu to staw sho u Jesus si Jesus bugum no ki ong ngi ye lap i wei pa Jesus yo Jesus bugum no u Jesus barial yo barial vis ngau tho ka khtian war chi than rural areas ma ki Shillong ki ba kham se jingai ki kran ma ita khtian la fi kwa shisha ba kan long real ka khtian ka jong play ba pinda yo ite ban yo ite ba ka ja shisha pim kwa ban I ga ta kitu ki bangi duai mentan ngada kwa bakin khia shisha ngan abi ga testimony bakin pen pau ga si gidong ha ka tu sngi ba fi duai ngida khia shisha but they ban yo shisha you Moses ba yo Elijah Finam yo sa way pat fin itang ga Jingduwai. Fin itang ga Jingduwai. Fikin mau ne ami ka to ga Jingja ka batho tong andam da pulis yo ba nam ba mi ka por. Sa pulis pi yeng gospel ju Marcus ka long ba khandai. Long ba khandai sa pulis. Kadang to ga Jingja way ukpa ubadan yo khon uba pangksut ka ong ga heading jang ka to. Marcus khandai udan yo khon uba pangksut pangbor ka ong kumta. But nang man keren but kumta ter ka itu but kilet kumno vitep ki utau pa ule yalam yo tau khon ule yalam suan mau umi kendo yo Jesus Christ ti ule kumno wang o ki don gini ki senran jong Jesus Christ tingin le kumno ngin le kendo suai ki ban bakin duai ban lat kan ga jingpang ksoi ti kile kendo ki senran jong Jesus Christ but kile kendo ki ong pelat se duai se bon lat no ne ksoi but bagi duai ki senran uklam mi to ksoi Aba kado ule kendo yu Jisu, uang ko Jisu, ungadani uko nu bapang kumne, ule tolot ikatu ke detail sepuluh via yang, udah ni itu ke jingpang, but uang ngakwa pamen duai ba un pet no, but u Jisu u duai, tambah syua ba un duai, kita keren, udah keren salt tu kupa ngalingo, uang ngelawan syua kisen ranjo me tu Jisu, tambah kimler, kiklam la ban be ngatrai jong Petrus sudah megumni. Oba not tu khpa la dan ki ba kham not try gila mani sure ab dawai mo kum gi nang school mo sure ab dawai ki senran jome ki kham la ban be ni so ju ban po khon janga ba Jisu si sen be dan problem ba Jisu hallelujah si kan pen gila pet ke so pite balai mau de breu jong Jingduwai te hadien pat de la rong hayeng ko ong dala long ken jar ko ong kum ta Ngasih skau tenat itu ibu ong haba long way brio haba jar ngas skau tenat pelat fin de play ga Bible fitep kamot ayu teng dai ngisu skau tenat di ga belong public kom ni aingo you play ga tangam ben tambah fitep ban don jar way brio buat Jesus Christ fide ban don bar haba rula don la jong jar mar way fitep kile kom no ki ong try ba ga dam kom tu ngibe menada umpat uksoi sepuluh Ngi ber umpat metang sikentin laphat unugum ta hi kailang Feu Jisu angkum no tong indai pule fi mo indai pule Marcus kendai u Jisu ukuran kum ni uang kum ni mo hagapar ki ang me be kum no me le kum no mangi be ngi klampat ukso uang kum ni u Jisu kendai Marcus arb kendai ulo ong te haki u Jisu uang yau kenja une ong ban nga ong yau kenja une Om la ban penmi no da ai ru henry tang daga Jingduwai hallelujah tang daga Jingduwai bat daga jingsha jingit Ukraine kata daga pareng ong for this type lani for this kind ngan pen kala kasi susu ya kani ga jat wa fin singau tho ya kani ga jat problem hallelujah ngam kran bengini back so ngam kran ni kata Ngamang bengi duai charging it bengi la back so wala ra kate badan kam lama gidan ki bele e gata aingo yu blai rengan e thu fi kani ka ong ya uneu kenja ya kani ka jat kani ka dayang ha ba de fi ka dan na ga jing em janga ba jing fi ka bam la ban pmi da ai de ro ka dan ka jinglong ba sneu ga jing em jingi ki dan ki bad habits ga jing em jingi ka dan kani ka negative thinking ka ka jing melen ka ba sneu ka dan ka jing bitar ga ba tang subakla la me ding ba Tang cuba kelala kum lorni lakum daini mo menti duki jeri tagini. Tang cuba kela la poi bejeta
kwa ban no you secret re mla ban kwa ban no ga kiat tam mla kwa ban shirham no tau try tam mla ka dan ka jinglong ga basni kwa ban lat na addiction tam mla Vita Jisu ang na. Ya gani ka jat. Hallelujah. Ya gani ka jat day tang daga Jingduwai. Nganong ya fi. Si bon ba ngi duwai menta. Hang ni jiseng. Kiba ka problem ka ban kya ya ki lala ka jong ka problem nganam jer nang ni. Bang ye duwai ban mlat. Wan ban duwai ngam khang i gata. Fi yo ban duai ni gibreu ki jong play pastor ki berani ga anointing kan betat ka tu ga anointing ya ka tu ga problem jong fi aga kertang jong Jesus Christ one ban duai ngani tu if you Jesus hang ne ukran ye ga Jingduwai ka ba fi let chiman au try udan we breu bala ka lalong pastor mentau berang kena samla ga mangi gumne u ye tu ye ga problem jong u gani kan kam ye de be kena samla wanam khang ye nga bangan kran ki kena samla namar ga dono jonga ga kende i kena samla Don we pastor uang bah kapor budang samla wat hakata kapot mentaru udang samla hi uang ada ni we problem fitep uang nga syate aga pornography addiction pisong tho igata usyate hangta ba umlachu ula pa bukti gi bro gi ba kraw umlan ula le lut kalat ka we pa ka we ka lenti ka bagi peni ula le umlat Pada gawai ke sengi uya sengawi ke suruh jong play uang ngaap ia meh bamen wen duai khmat jonga. Ule kumno urai uang nyau sengi atrai nyau sengi ngan duai bat ngan charging it bagan ne ke babat yang akan dan borso. Bat u charging it bat u duai shimet bat klam dan breu jong play ta. Marwai nyau sengi bat hakata ke preng jong ke tayo kelat bet war ke tu ke kesut. Hallelujah. Dan apa yang jofi ki besyabat la duai rum lat depression jing ban khia jong jing tension mlat si sngi lalat ar sngi gelawan si tayo lalat si benai lalat kawan biang la daga longkum tang akwa fin nem su ap tang daga Jingduwai jong kiwei wala da vidon kam akwa fin kieu kumba kieu u jisu sha ulom jaga Jingduwai ba daga jing sha jing it kumba ong u jisu igni gisin ran ye ga ni ga jat dei tang daga Jingduwai ba daga jing sha jing it dan gi jinglong apa jong fi Haka yeng ke jongpi. Dan ki kme ki kpa ki ba pat donut nam ta ki kon ki air ki teng aba ki pet ya ga lenti jong ki kon. But fi kran ru shi kan ten ki pen pai ni as pau kan ten. But mlong shu ban kran na ga ai ga liang ru. But fi su air sa ngan ong ifi ya ga tu ga jat. Blai fi mrong shi ga Jingduwai ba ga jing sha jing et. Blai fi mrong ngong ifi ngan pen kishat da ga jing ai ga jong trai. Rong biang shi ga Jingduwai. Lada fi de ki baduai, lada fin ong yang am ta ong i tingi le te ga ta. Fi le kan no, shi kan ta shi sngi, rong shi ka ar kan ta shi sngi. U jisu unda ulada pan le iki kamba u kiu yang shi ulom jaga Jingduwai nga ngasit wan jing penram mi le de ga ta fi tem. Ka sit penram mi nga ka ta. Ka penram palan. Fi te belai, fi kan mau por bu usaha ki sana jarngon. Ka Bible ko ang ulat hat de namar balai fi tem. Baru asis ngiu jisu Quran ngikiran nang nitang sikenta tamru latan. Baru asis ngiu Quran upsa i ka bakan jam sim bade ka bakan jam mer nama u ais ka bam upya increase ya ka tu ka bam. Nang ta u be gi ksot u pen khia u latan u jisu Christ. U latan kisan ran ru gi latan. Kisan ran marsen wai jing seng. Kiri kisan ran ni bawa nong. Pen why not si jisu. Pen why not kelas lem pelat. Dah gila tat gila lenya Shillong. U Jisu ka itu ka Bible ka ang ukiyo biang si jrong lom. But ukiyo biang si jrong lom u duai. But ki lewat u Jisu yang sinodan ula duai. Nang tak kipet janmit udang duai. Nang tak ang hadu ka jing amit ka basau. Da ka Bible parang kang till the fourth watch ka ang kumta. Fitep ka fourth watch ka ka jing amit ka basau. Lai ba jemen step adu nro ba jemen step kata ka jing amit basau. Hadu ka tau dang duai. Ban nga kenal iwe brio jong play wa crowd wa kertengu Oral Roberts da fi puli igi kat gi jong u wang gum ne wang la da shwa bangan let ban penlong igi jiseng ka bah wang nga duai gum ba san kenta la wai example kata kam dei ga an kam dei ga rule wang la da nga duai san kenta shwa ban long jiseng but sibet nga le yeng shi kenta ang tu jrong but nga pertai ga gospel but ga don ga jing trai jong play wang nga deladam si pau kenta nga duai biang ai ngo you play
Open board dia galenti ke jong Jesus Christ. Jesus Christ u kêu cho thế gì jong. Ngi men ngi na ke jiseng samla ni ke na ke jingtrai jong blai ke bejor. Ngala that. Ngi ki nong ilam ne ki la that. Mang ye duai si bon ki breu ki kena samla. Daki pongot ki wan IT si kemat ke na ke jingtrai jong blai. Kaba handelawai ji sengru ki dang ye tia sa ane. Hadu ngi ki nong ilam ngi tieng be yo shamai sa yeng nalet ma belamit. That ngalet che yeng menen. Oh try ngamla kembali oral Robert ngala that pelat shisha. Bang duai tang sipang ai ngo tang sipang. Bang tiano ngala that shisha. Kawan jing penram mrenga ai ngo you blay bo de blay bas ngau tho yangi. The Bible gong he knows that we are just dust. Utip pengi de tang ka khendau. Jisu kêu barkane ka bang ko afin shaskor. Ula de blay ka we ka kamba ka ba crowd. Besai ka sanda jangut. Ule gi kamba ki ba life ho jat tang to. Ula de blay kata. Bang Bible ka itu kêu yang su lom. But unda hiar na ulom. Kata ka de bang ko aban Quran. Unda hiar na ulom kitiki sen ranjang Jesus Christ. Kidang ya king i galeng kawan ke eryong ba kidang ya sat kidang ya kertat tang te. Kidang ya kertat kawan ke jing be eryong gong kumta. Baru Jesus hiar bet na ulom ba uklam ong wan ra ka leng hang ni uyat bet halor hallelujah. Fitep kamu de kata. Mdan eryong balaban pengam jelap yo Jesus Christ mdan. Namar belai, shua jong ke jeseng ru duai, geladap jeseng ru duai. Ladang abat pi ngilamat igi miracle dan apa yang sofi igi belamat igi miracle kawai hadin kawai dan igi belamat si bonteli. Ba ujisu lale kata ke miracle ngan itu ya fi wat nam shi itu kalau ya kata ke miracle kio biang shi ke Jingduwai. Nama kadang ap sekawai ke miracle ke bakam crow. Ujisu udap kawai ke miracle u kio haulom jaga Jingduwai uhiar ulek sekawai ke bakam crow uyat halor om. Kamu dia kata, kamu gom ni. Lada fikir syak ulom jaga Jingduwai klam that, fin hiar bet nang tu na Jingduwai, fin nem ngam jelap aga problem jang fi, fin yok na jerong aga problem. Ngatep te dan problem bet kawai pegawai ke yeng, kawai pegawai ke jingim shimet dan problem bet. Kena samla long kemelong padu kita mat, wargi kena rumentang i dan problem. Ada ni persai berang arsnem siteng ilanang ban ong ikeni ada lengo arsnem siteng. Isong kum ni. Hakawai kesengi arsnam siteng ngong balai as ngosi yo ngosi nege kedau kan nege pertai ke ya stet pelan ki kelong ki bedang kartu ki latip ki nege jing ngosi habang nya kali badi nga pensyong ngate du seat belt kum to mangali shaw ye iban wan siang nga pensyong ngate du seat belt be 6 or dan tengah badi ngapoy hane halat patah ne stand bus yang marang ba da ai signal ngong biang yang ai signal ngapai ha katu gelat ben kon ngong wo ku mai dan tena breng jangi bam tip na hanu don signal dan te bam tip itu ka pertai ka yacht statement aki kena kini ki bedang ban poita sega teenage kan de ka problem ba na ta ka dawngan ni thoi fi ni kan do problem ka jat pa ka jat tang ba not ban kêu sega Jingduwai hallelujah kêu sega Jingduwai mar pinda hiar pinda ngam jelop aga tuga addiction pin yo na jrong pinda ngam jelop aga jingpang pin yo na jrong ga jingpang hoi ai ga jingtap ti ga jam to try komong we pastor la da fimot ban tap lut tap tang we ngam kwa wong le kat ba fimon wong kum tak ta ga jiseng ngai video wong le ka ba fimon da vi tap ti marwei ngam sha tablut la da snap jar snap lut ba wong fila ban le kat ba mon ki kawang da ga juti nang ten bay not ba to pa kêu siu lom cho cái Jingduwai fin yo ngan ong fi fin yo ba to cái problem jong fi cái ka bo jisu la cái la try ban solve dan ka bam la baru blai kita blai I ka la blai namangi klam keu ti sijrong ka bang we ubreu ulai duai ulai pan request mon lagi pastor ang ke duai se show blai ba un ong ai yang amo bo try un ong ayu try ga jingem jonga to pastor ru benut wang tangan le duai siang ulai duai wang asmani kendo ya mel syai tu ulai duai
uang ngakli nu blai try medan ketien try u teu breu medan manong u blai kran uang hot teu blai la shai u khat u tau breu uang u blai u la kran u la ngobang tau breu u la kran spang jome uang kumno uang aku akran ye me direct akam ratia jome ngam ko akran ye me ling bagi breu u blai u up yang ngabat ye pide ma finia shambat u kpa haleluya Bafinia siya mafishi mat baru kupa. Hato le se le egata. Le tang light post ngi ya siya bay baru kupa man lagas ngi. What a miss. Kan kelador ke jingim jomfi. Kan kelador pintaba. Pintaba daga buram ke jong try. Wala da ublay wang anam ay ke buram anu hanoru. Rela da fi ya siang baru ublay pin bet ya ke buram jong ublay. Hallelujah. Nah tak daw, kau rong sini ke rong sini ke pulit pengen bataya pi. Kidan kibang ngate baduai bete ha toilet rong aduai ta. Ngas dom tengah ngadom sisa. Ngasai tiar rong aduai ta. Nganyak kali rong aduai ngadon rong aduai. Aingo you play ba file kata ngam khang duai bet. Nama ka duai kelam depot te duai. Temangan ni tu ifi. Haba fi nyak kali fi duai kadon distraction. Nama fi kabre pila accident. Ha toilet fi syong slam fin duai vila. Fi satiar da kerdoom. Fi laban concentrate dengan jingduwai. Kaba imei ong wat penlodom. Duai kelam depot. Kumpu ong John Wesley. Beribu crowd jong play. Wang ngam ju duai palat ia ke siteng genta. Henry ngam ju yat pat klem da duai baka siteng genta kan yat. Open kata clear tapi berat dia kata jingdu dia kata statement. Pecah ni duai tambah Jisu ong gom ni. Wang rong jaga kamera jaga pulit kang ia ke jingkang. Fitem mat dia mat banem dan distraction. Kanem dan jing penwet ukwa ia kata. Ukwa ia kata ublay lada fi rong hang tu fin si kan ni ngas ngotana di kawai ke jingkran jong Jisu ha katu ke Bynta fi te bu ong kum no play ki khmat jong fi Bynta play fi ki bapet na yeng cha skor ba u Jisu ong kum ni u khpa ba beneng pet ngom bu dan ha beneng mau ong khpa ba beneng u khpa jong fi ba beneng u la don lupa ha katu ke jaka ke bare u ong kum ta Kabamut hakatu kaba fikang ya kapulit fidam kosi wa jingtia marway udan hang tu blay. Na takada ada village ban duai nang ni sekmat le kan ni ngasit le kom ni tang sipang la yos ngau present jong blay. Ngaklam le wat no try medan se try ni blay mi os ngau ya me but ni chano medan but map ini jim bakla jongan matang la bakla le te ala jengai but ni sule wat blay la kom ba udan cha era fitep ke Bible Jisu wang he is already in that secret place. Ulah dan lupa kata ke kamera tiak jompi. Okay, syong kidan ki balai ekstrim ngamang fifin penbot dia gini. Kidan ki balai ekstrim dia gini. Kiang ngibuk dah kesuki. Lakum bangi modor bayi baudan hang tu bagi ekran Melayu. Dan nai le akum ta, tamang asyik tu fi kidan ki balai akum ta ngas ngobang kata. Baudan way paru buang hang keliu Jisu ngini pet dah Star Wars na Star Movies ngang kata temdai. What dia pay film bau Jisu Christ. Wah, ia kata awat pedang, nama ayok sengau hejusang ia kata. Ukpa bah benang ulah don lupa ke jaga ke beri. Nabi syambat man lagi sengi. Kan kelador ke jingim jafi dan problem ke baya. Uap ye fi shimat. Let duai ling bagi beri ujung play, aingo u play kata. Ya wat, ye let keleng, let lot ki district bro. Ngini let. Tambah u play, uap ye fi hajing tia agam ratia. Hallelujah. Toh, nang tak ada fikir, bar katu bohong, ya kini ke judge, mau ngakran mana? Deskain, katu kadai betang daga Jingduwai, daga jing sya jingit. Ngan kran laga kran ni gani, nama gadon laga donut jonga mentaru gadon mentaru, gadon wat apa mengaduai menen majisni wat menen step ro gadon. Ngam tiap kadai eno, don na peleng jong fi, kibaga problem jong karam kaladap adon ni. Karam pimla syu ben siu ladap da karam beroi sirenyang. Pi perkhat na in yo ga bisan siu kumno. Bat kata ka pen kata kli ifi. Don na preng jong pi. Nai da rakti na mangam ko ban that inu noro. Ka kata ka kli myo thia.
Namar baga drum tem la ban siu gala bon. Kene kene ketien kapang ayo sngau shisha ga Jingduwai. U play supernaturally daga bor beneng jong un pelat epi u aptang ba fin kiu ga Jingduwai. Bani ka ba fi kam perkat nang no gan wan ka pisa rong sha pulet. Shong lagi kejat ki jong try. Pin yat nang to no lom jong ga Jingduwai pin yo alor jong tu ka ram pin se i u play daga bor jong u pin salingo pin song kane ka ba u play u jubab mdai manga de u play. Dona play jong fi. Dona play jong fi ngin se duai kerpang sibet. Ngin se duai kerpang sibet. Kêu shiga Jingduwai. Kêu shiga Jingduwai. Play bat nga naga gospel ga jong Matthias. Kaba arhuwe. Gospel jong Matthias kala kaba arhuwe. Kaniru kadai kaba crowd pelat. Matthias arhuwe. Ngan play ru kada khat kaba khat ar ba kaba khat lai. Ngan kren kendiat sipang gani ka lieng. Kadon gani ka lieng. Kini ka lieng ka mga ong ifi mene kisin ran kia kasat ente duriao. Kisin ran kia kasat ente duriao. Kini ka lieng ngani tu ifi. Haka bagan zaman siem ngai ikum ne. Kini ka lieng kadai ka bagi briau kisania aga jing aga lieng jong ka jing stan. Kisania aga lieng jong ka spa, kisania aga lieng jong ka jing la aga bor briau. But ngan ong ifi gini ka wai. Baka tang suan eryong finlam baka tu galiang gamshan. Dai hang ta ba fidan kam Jisu. Ba undawan u Jisu yo halor ngani to ifi. Kiba jantam u Jisu kidi jong Petras. Kiba jantam ki jong fi kidi bayeng bagi perlok lene mano. Kiba jantam ga jingem jofi. Let's see ki insult ifi, let's see ki gentat, let's see ki dan da galeng, da wai pat galeng. Ngani to ifi lekum ne. Lala piyat mafi daga Jingduwai piyat alor u Petras ngaku ayat lang. Lala finang ban yat alor namar ba fi duai kini ki ba jantam jong fi wat ki pam ya hab jimut bat piru kinang wow shasing an yat lang. But they hang ta fin sa yat lang. Kin sahab namar ba ki ben fi tamba fi de mafi ban kin tewi ki. Hallelujah. Lala fi dan na plan jong fi ki pam naga yeng ka ba pelan. Lek kan ni, Syuduwai nayanya. Syuduwai. Kitang syui ye gajing babrio, ye gajing kelador, ye gajing tama. Kitang syui iba piyat halor jeng ke problem ke ba nrem film lelai. Kal bagi ni bagi kendoi problem iba kalam ler la I syurkai kat. Kitang syui iba pila, kitang syak ngin ya lang. Tane ki, ang ali rong syga pulit. Hallelujah. To, ngan play fi gani ka mga omentan. Matthias arhuai khat lai. Kom ni ujisu lali rung pa ka temple, ula be no baro ita gi bade bagi batiet agta ka temple. Fi gan mau itu ka jingja. Ula pen kelani gi met kinong ya pens bai, bat ka jing shong jang kita gi bade kita ka paro, ye gi paro, bat ula ang ki la tho. Hallelujah pen bod ngai gani. Ong ye ka yeng jonga. Pen bod ka sor ka bajam ong ye ka yeng jonga. On khot ka yeng Jingduwai. Henry mafi. Tila penlong. Ka kram ki nong to ya ka. Fina please ka wai ka Bynta. Larang bagla de gospel Yohanes, kita buka ongum no. Ka fila pen kala yo ya ka. Fila is a marketplace. Fila pen kala jaka khayi ka ongum ta. Kani kamde ka bau Jisu usyukuran. Bau ang baga yeng jonga ka de yeng jonga Jingduwai. Kamde bau syukuran. Kani ka de ka badan ka dono jong kupa. Hallelujah. Kade ka badan ka dono jong kupa. Den nata ka daw ba udam ba ulet ka temple wang wow. La ya de bat siar bat blang bat masibat paro to la ya de lo la dan sa ka kutyang tu ka pau gar pau la dan la de la te si gitu ki mrat hang tu bat da ga jing bitaru Jisu let. Ulet ngan ong ba uken jat ba. Pelat ya ka tu wat ya le kai ya ka yeng jong kupa jong. Maka Jingtip na beneng ya ka yeng jong kupa kade ba fin ya duai. Kam de ba fin ya le kai. Uang pen kelak krem jang kinong to. Cek bahai gini ngam kren tang temple bagi elek tu por Jesus Christ ngam kren ni kata. Ka jing em jang ngabar jang pi. U Jesus Christ ukwa ai gini. Baga jing em shimet. Kan de ka jing em jang Jingduwai kam de pen kelak krem nong to.
Ka yeng ka jong aba jong fi. Ka dei bandai ka yeng jong ka Jingduwai. Wat pen kala krem. Ki jing sang jong i. Ka dei ki jing sang jong ka Jingduwai. Wat pen kala krem. Wat pen kala yo. Flaju la ya ma yo do. Flaju la ya yo do long gom no. Mentality finda kit back ki kan thai mo kita bat batrat ku ni ma tambah kala banja. Wei ulam bob nang ni, wei ulam bob nang ni. Budan stu boleh nadin lai, fila julap tu boleh. Fimla bakan ria ular rat. Fila lai ayo do kalau kom to wang Jisu kala yo. Kidan ki yeng jongi ki bala kala yo, ba ukhuan umur rat yo khparo. Dan te ki ba phone, mdai bangai tu yu ni unga te, yu unga ngam sarong. Bagi phone si syata. Hyong duai ya gani ka yeng kabadan Mawlai ba ikme iha ban pat sedoja sora ma ukon umut ban jenrat bat kesiar bat rupa ke jingdeng ban umut ban to ya bisa hado ba ikme fila ban modor i pat se jengai ba umut ban rat ukon pitep balai ka kala krem yo namar ka jingsi sa ka yeng jo pi ka de bandai ka yeng jo ka jingduai te ki jing sang jongi ka jing sa ki de bandai ki jing sang jo ka jingduai te Katang sukan ria ke Jingduwai naga jiseng ke kala krem jong ke niam. Katang sukan ria ke Jingduwai naga jingem simet wat lengok lada ke jingem jong fi kalongkum ke drama serial Hindi. Katang sukan ria ke Jingduwai naga family jongi fin rung bet ke krem jong ke jingele. Haka jing sisya ka plan jong ukpa jong ate ong Jesus Christ. Ka yeng jong nga. Kada ka yeng jong ka Jingduwai vinda play Yohanes ar khanyo ka ong kumno vikan mau. Ula kan jad u Jisu ula pen pra kilai i ka jing bitar. But haka jing sisya nga ni tu evi u Jisu ula de ban kham bitar haka por bagi slot lengkut ya u hading pna. Ngas ngau senai ka tangap de bang senai u Jisu. Ngana mau Jisu senai yangi tamang ngas ngau pat do not ban perkhat de kata. Pada bagi ai de ka bajau yo. Bar ki ye insult ki benteu yo ula de ban bitar tu ka porda. Ula de ban bitar tu ka porda uklam bitar ka Bible ka ongkom ne ka Bible ka Hebrew mo ka ong tu. Ba udah ka jingkmen ukeu si gedeng pna uklam bitar. Cek ba, ngan orang yang bahkan long interesting ke Bible leakom ni. Tapi pulih Bible pulih ki emotions jong Jesus Christ kan long interesting ba. Payah kanu por udom, kanu por kemen, kanu por yam, kanu por urke, kanu por bitar, kanu por shiram. Wat kita ki emotions jong belai fin ngau tenat ke pulih Bible. Haka jing si Shaula de bitar apa ba kilai kili insult madai mameus im jegi jiu. Ulah de bitar. Hapor bagi nget yo uyam ulah di bitar uklam bitar fitep ubitar hang ngapor ubitar hagapor bagi yeng jang ka Jingduwai ka klam long show ka yeng jang ka Jingduwai lada ka yeng jang pi bat jonga kam dan show ka Jingduwai si yeng kata ka di ka pen bitar yo Jesus Christ. Barka Bible ka itu ko ang ba oh kiyo iyo Jisu bu kenjat bu pelat i gitu bat da ka jing dom mulai ka to vitep ki ong kum no ki ong ikan mau kan san ne ka jing tho abang ipet yo Jisu bu bitarang to ki ong kum ta sa puli Yohanes ar ki ong ikan mau ya kan ya ka vitep ki ikan mau ya ka sam ka ban rebu kendai la dangam bakla baka ong kum ni baka jing skau chet ram ya ka yeng jong try kala bam do ya nga passion kapassion jongi ka de bandai ka Jingduwai na bani ka jiseng wan pe oi la shayo pi moni jiseng shu wan jing iseng let Bible study ka de ka badon kam tamba ka jing shirham ka jong Jesus Christ ka de ka Jingduwai ka jing bitaru ka de ka Jingduwai cek bai ka ni wat nem pen kala krem wat nem pen kala krem jong ka Jingdom persangi ka ni let chiyeng na do mentaksi khot biang iki kon gikti ubasai la dap situ khot iki ba kongo penyang biang ke Jingduwai penyang biang daya penat duki kanu kanoro ya penyang biang ke Jingduwai dai bakla kanu kanoro ngin penyang biang ke Jingduwai maka jingem jang ki Kristan ke ke jingem jang ke Jingduwai ka yeng jang ki Kristan ke ben long ke yeng jang ke Jingduwai ki balang compare with the charismatic fellowship with the ki orthodox with the ki jar kam lai uji su pet Duwai ne am
Ni malah dah video ai kan dan bai ke jing lam ke jong play. Kan dan bai ke ding ke jong play. Kan dan bai ke jing ram ke jong try Jesus. Kan dan bai ke jing ram ke jong try Jesus. Ani kesingan nam kran slam than ke bangai ju kran nam aku aban duai gerpang. Ayo sengawi ke jing pen slam. Kran setanggan tu kan ni. Plate bat ngai ke ni ke wai. Naga gospel ke jong Matthias. Kalong ke Khambniah, plate bat ngai kata. Kani kadai ke crowd palan. Pindah pulia no Matthias Khambniah ngan pulia ke dekat ke bekat sau ter. Ke kran sepang ke Jingduwai charging it ru kan kendiat ke don jidai. Kong kum ni. Anda kum ta kilaiwan hau kisen ran jong Yohanes kile chiu Jisu mo kan. Anda kum ta kilaiwan hau Jisu kide kisen ran ki jong Yohanes nong pen baptis kide ong balai ba mangi bagi parasi ngi charging it bun sin kisen ran jong me pat ki me charging it ki bo jingkli. U Jisu ang utiu lai thu ki kinong on kurem kin la ban snausi aba udang sa bat ki unong lai kurem. Henry kin sapoi gisngi anda an shimno yeki yo naki yo nong lai kurem hang taken kin ye charging it. Ikane ka badai ka ya kan ye dai kisi ekran ya ka end time. Haga jing shisha kan kam da daytime ne ka end time ka dai ka everyday life ka dai ka jing em ka man la gisngi kan. Ki kali gum ne pe ma. Ma fin sngo to. Ki dan ki senran jong Yohanes nong pen baptist namo Yohanes baptist du bakrau. Shwa jong Jisu. Ki dan ki senran bagi lek keli kumne Jisu ki go Jisu ngila lap ka wei ke jingduna jong ki senran jom. Bagata kalong ba mangi ki senran jong Yohanes nong baptis ngi duai shajigit man la por. What kini ki parisi ki ba ma ai ki dang ngi duai shajigit ni. Rekom no kum to ki senran jom pagi lamet tangga bam. Shu bam bet fin lap haksi sabatan rugia bam sok kau. Soko kasi sabatan kadai ke pelat sabatan taman pendai bau tairo mlong tamah kata kesingi ki pen kenya ga anjung ki jo bar ki bambat ki sunan jong Jesus Christ ki ba bambat banga yu Jesus ru man kat bu sha khot khawai ju gentat ya ta kadau ki khot ki bre fi ban khot khawai lei ong Jesus ru lei klam gentat bagi shi bambat Hado ka tifen jong khnare ro kilap. Oh Jisu kum no te kini. Shu bambe charging etse. Duai charging etse. Oh vindas ngau to ka ngau bang ne. Oh Jisu ru banang wang oh ka dai ka ta ba ong mafi. Oh si sha ki klam charging et gi bambe gini. Ngarung has kum yalam bambe gini. Sudah kau ke restoran. Sengap yang oh Jisu deu Jisu. Udah si shau try. Lada nang ban jubab padai view try. Udah si shau try ngaku aban nang tu ban jubab Jisu. Uang passionnya. Hato kinong lej on kurem. Kini ya ngausi, kini ya yam, kini ya charging it. Aba unong lej kurem udang dan barki. Hagawai ka ski te on sa weng te unong lek kurem de ka ski kita ngausi kin charging it. Modi kata unong lek kurem udah Jesus Christ. Hallelujah. Udah Jesus Christ. Pe paham kan kalau praktikal pelan-pelan. Dan kita bilang supriang utrai Jesus su yambe ngapa bang priang utrai Jesus su luet be ke donon. Tak su ang hallelujah. Bakoi la khoi sisa. Su rambet, su shit rambet. But su yam, but su snow blade. But nanta su snow bang, but su snow bet. Ia ke presence jong nong let kurem. Dan pernah Jofi kita dan hakata stage. Ai ngoi play. Dan bila ya kam slam. Kedan ke por ke ba bila lek kom toru klampoi sinu. Bila duai ru sakut dan sat. Puli Bible empai pang samtia. Ya kendo si ke jing ani hang talai dah. Dan ke por ba fi mi osngau shu yu nong lai kurem. Dan kata ke por fi ha ban duai charging it. Dan ke por ba fi le jeseng fi klam hon shu. Nama fi kan la kuman bam ar pliang yo ar semai. Kedan ke por bala weng ya ke tu ke jing hon.
la weng ye ke jing suk la weng ye ke tu ke satisfaction ke bayo na benang kadang ke por vi ke duk jing adu vi ngam sngo to te try ngam sngo to show ha ke por ba kadang ke present jong play mlei da film duai ru na ma fin sia bamben rei ke wei ke ski da film yo sngo show ke present jong play dai hang ta fin ha ban sha jing ngani thoi fi ton na ye sha jing klumar ma kadang kam da ke jing kai akan mau igani ke wei ke bau jisu sha jing ma ke tu ke wilderness ke tu ke ba lai lam du man sem je ke jing sha jing du sha pen shoi sau po si to but fi te jayu uklam le jisu kat ba kadang tu ke jing ja po ren ja ke snam ki ben let kadang ke jing ja pura mi ke met jo try ma ke sha jing ki yap hang tu hab le tam de ki pulet wat le klumar ke jing sha jing jika fin yo buram try ja buram dan kam de ke jing kai tambah peng an oi fi gum ne Jesus Christ sabu dan na gitu geri klau ke itu ke Bible ke angkum ni. Ula syajing kat tu job ye ke ni ke jing pen syai. Dula job ye ke jing pen syai ke angkum ni. Da ke pareng ke ang la minister ye udah ki angel. Kamut wale kelumar. Jesus uklam krani ye ke ni ka. Uklam krani ke jing syajing it ke ni ke rukam. Uklam krani ke jing syajing it ban ong bai. La da fis ngau man ban syajing it te la. Uklam ong ta ong bai haba fis syajing it. Kamu kadai bangin la. Kadai bangin le kan jing sha jing et tamada ka lenti jong play pai hang ni ko ong ba la fi mi was ngau show ye ka presence ke jong no le kuremu belong Jesus Christ pin hab ban wat ban push pa ka sam ka ba sa huar ko ka jing jeleu ka perta ye ka jing jeleu deep is calling out to deep u blai jong ni u ba jeleu ka jing et jong u fimpat ngam lut u jeleu ke jing mayan ke jing et ke jing crowd ke jing ia ke jing isnai ke jing ma bai u jeleu bar u taning iman la ngi dei hang ta te ba fi mohon ba fin syong tu ke jaga ka ba fi syong da ka don ka tu ke ban po ke ba bam hon te ling a ba ya po kwa bet ban tuai kwa fi dei ban let bet ke tu u khat ye fi se ka ba jeleu nama kat tu fi la em Beras kat tu mai kena asam lagi sekali gini. Yang belum sohun cuma mentah, belum sohun cuma mentah. Mencuba sohun bang mai, tang su duai, tang su ruai lah sohun bang. Belum bat mentah sohun cuma. Kita belum. Nama fil nek saat di jo level jangka devotion kat bau belum orang tam tan jeliu. Lalu fi beras kata fi worship ayang live whole minute. Mentah fi habban kam worship si genta. Dari pulih Bible si genta, pulih ar genta. Nam sohun tu ne film sohun tu pulih baik je ketin jo belai. Nata ke Jingduwai, David Duwai si kenta, Duwai ar kenta, keu kumta. Lada ke don lagi tu ke jing trang ke pafim don jinghun, syak da ke jingit. But they hang ta fin si yos ngau biang ke presence jong play. Ke don ke presence jong play ke pafi yos ngau da ke Jingduwai ke de ke per tam. Nga Duwai ha ke si yeng kamera. Bang Duwai. Bang Duwai yeng, bang on try ngam yos ngau ke presence jong. Sino medan ngalayat ke mai si kenta. Ngam yos ngau ke presence jong. Ngala rai la tem gitar la worship mias ngau play Bible ngala le lut ngala tem di bluetooth speaker di worship songs but ngala le lut la dem ko siu la le lut mias ngau ngau try ngam treasure but ngami shabar kita ngam mias ngau ye presence jong play but ngami shabar marsen mi shabar ngasius ngau ba ye gajing peja ngam kren ni galer ngam kren ni mariang ngam kren ni gajing peja ka bakum nur ya ka met but akan ni mensip Ban ngali rung yang sekamra marsen rung ngayos ngau kadon pok antum nadu mena ngakrem yos ngau ngamut baka klem don tanpa keladon nganong yang fi la fi yos ngau ke present jong play kadon wat la fi yos ngau ro la fi mi shabar fin ses ngau tu bagam don tanpa fin rung biang hang ta ngaduai ban ngarung ban ngalap ke presence ke bakrau palat ngani tu fi gani show bangan khot ke worship team fi kan mau ye ke tu ke ba Ukraine Yohanes agal nang ba shipau gede khat ba shipau bu ong kum ne gospel Yohanes ba ong kum ne unang tu la ne satan uan ban tu nang tade uan men le uan ban penyap ban segawai open jot lightly peki steps ki jang satan ki ba open jot ye ka jingem shimat ye ka ying ka sam ba de ka jesang ba de ka ri ba ka jat ben ri pe open jot agini ki lightly ki steps fikir mau apostol Paul ang ngimlong ki bam tep ye galenti jong baman amangi tep kane ka de galenti pej ba da finang ye kane mlelai usatan udah nong to menengok if you jisu bitar uang ye ka yeng jong ka Jingduwai fi pen kala krem jong ki nong to uong kum ta
Pet unang to udah usaitan. Pe ule ayu usaitan. Usaitan uan ban to ningkong. First step kade ban to. Second step kade ban kill. Steal, kill and destroy. Ban to. Ban penyap, ban kebalai, ban penjat. Destroy. Kata kade gelenti jom baman. Pet ngan itu evi. Ladang ngabat fi ngidan ya senam jong try Jisu. Usaitan omla ban kata yang ngabat evi. Ngidan ya ketiga kemon jong belai kupa. Melawan kena kan tat ingi tambah tangkawai lada film sauto i gelenti jong baman suki fin jot pengen peni fi gani wai usatan unong to uan bantu fitep uto ningkong ai namar umla ban su penyap jubor fi ban su penyap kan san finem na unam la ai ban kata bon su penjat kan san fi umla longkom to bro bedikian judi kan san bilor ma di sya kan dian ban fi sejat aku ngi Usatan, siapa un penjat, siapa un penpra, siapa un destroy, siapa un peniam, utuk syua. Kadang secret gini, utuk ayu, utuk ia ke presence ke jong play, utuk no ia fi na ke presence ke jong play, ngamud menang kumta. Pet bahaya ke jingim jong fi, lada film dan show ke presence ke jong play. Suki fin lap kena ke jing yap ke jing long mensem, but aku ikas nilai film trash show sendan ke jing ai. Fin jat senang dengan jingem. Kane kadai kaba ujisu ukuran. Wang mentang orang don mangati, dang biang bet. La shine dalam weng ye ke present jangan ini. Day hang ta fin haban Khambniah, Khambngam jelio. Baga Bible ke keren ini. Kong ublay ukhat ini. Nganda pulis sendan ngan penkot. Lesi ngan kot noi ke worship team skabawan noi sekamat. Kapag worship team kadang wan si kamat ako afin siya scoring. Ujisu uba represent umi kamat yu blay ko pa ba beneng. Uwan ban pen iya gani gawai. Balay ba vi haban duai. Balay vi haban rong siya ga Jingduwai. Balay haban dawan daw Jisu. Nado basdang do jang ga Genesis ublay uyato ba usan syari ga beneng. Amen. Usun syar kemenang ublay. Dan bala usun syar kemenang data ublay. Bada bau tahu ke pertai uai usun syar ino, uai usun syar yo Adam, yo Brio. Kata kadai ke principle, kadai ke Nonglum, kadai ke sistem, ke bau unam penkain lano ublay. Ya ke pertai uang yo Adam usun syar mame, ai kerteng mame itu gimran. Le mame itu gigi bara. But Adam haban le kata udah Brio. But Adam bakla ke pop, but uklam la syu ban sensyar, uklam la syu. Vitep ublay sensyar jubor na benang ye ke bertai. Nata kata wat lengok la da ublay uklam pen stop yo Vladimir Putin ba un peniap gitu kena si Ukraine ye Brio. Stop ublay. Nama hian na benang apa Ukraine ban Russia but stop gitu jing Itu problem bau up yang ngabat ia fi bengin sensyar. Vitep ulai aku no. Uang ngamla te ban let chete support ngamla ban break ke sistem lejong. Upa da ujisu ban wan long breu, but ba uhap ban wan haga dor jong breu. Dena taka dau ba khayo jisu. Do wan dor jong breu ba wan pen i bang yangi. Wang pech ni pim don bor shu ban sensyar. Re ai ngoi play ngawan manga kon jong play. Bala kaya nga aku mu breu. Ngau breu ngala. Hallelujah. Piru pin la. But they nang ni ba fingan wan rap yang ke bor ba fin sensyar. Wadamula fil klam la shu ban sensyar. Nrai mafi mentafi dang lab yang ban sensyar la dafi pedang yang au Jesus Christ. Tambah uang kum no pat. Rong siga pulit. Duai shu pa uap yang ngi uplay. But dafi rong siga pulit fin yop yang ye ke bor ban sensyar. Fin sensyar yang kesam ngan ong fi ki meki pa. Fi ko ban sensyar ki kon rong siga pulit. Syem ka ikhtiar no try Jesus. But fin sensyar ki kon ki kena sam la fi ko ban sensyar ka kam ka jam ka relationship ka rong siga pulit fin sensyar. Daga bor ga jang utrai bar ublay up ega pertaingan penkot daga ni ar chronicle nyau khat sao wang la daki breu janga ki bela khat daga gerteng janga ngi de mangi gini gide ki kristan ki penret yela de kin duai kin wat ega khmat janga bar kin paino naga lenti bamman jangki ngan ngau na neng na beneng bat ngan map igi pop jangki bat ngan penkya ega ri jangki vitep ka ri khasi janti ajangi ga dan kampalat palat ega jim penkya jang utrai Bau try uklam up igini ginong ilam jangi galiang jaga sanyi ma pertai
Api kita ki badan sega pertai ngalong fi duduk besdang. Api kita api no api yang ngapa dia fi bengin kelabamun. Api yang ngapa dia fi bengin pan map. Api yang ngi ki blakhat de kerteng jong utrai. Balada pinang ban let sega Jingduwai malagas ngi. Rong ma fi sega Jingduwai. Rong sieng si sam sega Jingduwai. Abangi pen bet sega Jingduwai je sang wan ani deng ye don kat ni ngin ye duai fi tip kan hap si sha ga jing syap teng jong utrai. Agari kasi jantia jongi. Ban fin de igen da hap ga jing syap teng ga jong utrai. Mdai bun pen khat ngi ga jing jong fi shimet mdai bun pen khat ngi ga balang ba de gi families un pen khat sin dan ye ga riba ga jat ben reu bro ko hallelujah wa bin rong biang si ga Jingduwai sim serious ke ne ngin duai kerpang namar don na preng jong pi ki ba phim la ban duai ngin sa duai ba fin sa la ban duai ka ga anointing ang ne tong ni mani ne ga por ngin mani ngi play ga don no jafi play kat manginang mani you try play khmat jafi ga don no jafi Ublay un tap yuman siya makoi jangga Jingduwai. Hallelujah. Toy ni yang lang baro. Hallelujah try. Hallelujah try Jesus. All it takes is one Kirabashando se karabashando. and just one touch from you. Yes Lord. Right at the door Lord baro. Put aside all this trouble. So looking for you. Yes Lord. Kini por sa men siya makoi kat manginang mani ko try. Irap ngin play. Iga door jang igi khmat ki score ki bagan chaman sim jang igi ko try Jesus. Idan kami ga jing kata jam ko try Jesus. Iga door baro. Play jumot igi kintin jagan igi jing Right iga door baro. Ukhat uplay yang abadi fi. Mình xem mà khôi ngã khóa mình bảo như cái phỏ. Mình xem mà khôi ngã khóa mình move for cái phỏ. Ngã khóa cái mình xem mà khôi. Hallelujah. Yes Lord. Welcome. Hỏi khóa yêu mình xem mà khôi. Hỏi khóa. This pain we desire. Trying khóa bên đây xem biang ban mình xem mà khôi. Khóa bên đây xem biang ban mình xem mà khôi. Hallelujah. Fresh anointing. Holy Spirit, Right cái đọ nốt cái bát trăng. Right cái đọ nốt cái bát cang. Thì cái bát pet này yên. Kau akan dia join lang fin simen talang. Nganget video asgau ke jing dar kat jong try beri ke jing pen slek aku tu ke kamera ke bafidon. Aku ke jaka ke bafidon. Hoi toi dia ke jing rai. Memang ayo asgau ke jing pen slek. Hoi try Jesus. Kat si ke balong deep, kat si ke bajelil. You want shame go try. I came for you. Try you want shame go try. Yem nam ta jame go try. No am la yap nam ta jong go try Jesus. Yes Lord. Daga do Lord baro i right. In caught you men save ko. Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. Desire and encounter once again. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit. Oh, Holy Spirit. Oh, yes, Lord. Holy Spirit. Let's sing before you. Yes. Ben crash shy ke download jang fi kanat ka jing try jong play ni ka jaka hoi ben crack ka jaka ka download ka jim jang fi hallelujah yes Lord trying a duai men one men sim ko ni don come here biang ka presence ke jam ka ba khlai ko try
Bani ka panggil amat menuru. Cut. Hot. Trying you one pie shame. Trying even crack you get jaka jaga download check. Even crack you jaka ga jimo jember kat jangi. Try one. Try ka mancham. Yes. Hallelujah. Daga download baru. Ngayon snow you get jember slam. Trying you one pie shame. Hot pie so try you get jember. Mesema code. Hallelujah, men semakoi ni khat me mi puram ye men semakoi ni dan kam ye hot men craig a don ho jump. Yes Lord, men semakoi oh ni khat me. Yes Lord, hallelujah. Try hot galai iga jing try jong play kala don lupa ga jing try jong play. Men sim hoi khat. Yes, men sim a koi one. Hot kala don lupa ga jing try. Thank you Holy Spirit. Tot men sim a koi. Nai pen e ga don jong fi. Un pen luet e ga to ga don mau. Un pen luet e ga don mau. Hot kala don lupa ga jing try. Hot ga yo snow. Hot men craig ga don. Hallelujah. Yes Lord, men sim a koi. Hot tot. One of them get connect when men sim a koi. Hallelujah. Hot tot but ga jing praise o men sim a koi. Hot hallelujah. Give it crack. Hallelujah. Give it crack ga jaka pen crack. Barok gimana sega kamera syabar pen crack. Kandon ga jing pelat ga jauh try yang ga janmit. Kandon ga jing pen saj bor ga jauh men sim a koi. Ga hi ga jing try jauh play ngalai hi. Tot. Pinyos ngau ga jing dan ka jauh try ga crowd. Yes Lord. Try a try men pen thamai yang ni. Right jauh try. Daga download ka terang pen crack. Hallelujah. Yes Lord. Try. How to my go try. Ben keempat ye ga Jingduwai ye ga jing. Ben sema ko jang ga Jingduwai. Ben sema ko jang ga Jingduwai rom lagi. Yes Lord. Hallelujah. Ben sema ko ga Jingduwai. Kon you ben sema ko jang ga Jingduwai. Mentagaski kandon ka jing Shillong. Ye ga Jingduwai ye ga Jamfi. Ga jing em ka bashimat. Lagi jing sang ga Jamfi. Ini saat yang mentabaro. Bersama koi. Hallelujah. Idan kami yang saksi. Hallelujah. Yes Lord. Hallelujah. Hoi toi. Ngai. Yes Lord. Tot. The ga don jang fi the chipor nai kerke klet chwa nai ai lat ba chat distract ka main jang fi nai ai lat u jisu kwa ga distraction u kwa ye fi shimat klet ba fi don ki paralok ban ki bayeng klet ba fi don ga jakaru la delong yo i la de shimat ba du try yo i la de shimat ba du play menta un pen thamai biang la da fi plot ga Jingduwai nan me se khaman da fi Syiemlieh try kan shirham kan yang ga Jingduwai ga yang ga jangfi kan yang ga Jingduwai kan yang biang ga Jingduwai kan you men sema khoi ka Bible ka ongkom ni u men sema khoi u ya rap yang i ban duai pinam la ban duai kula men sema khoi kan you men sema khoi kan yang ga Jingduwai ga ri khasi janja jangi kan yang biang ga Jingduwai gi balangi jangi kan hap ga jing syap teng ga jang utrai ga ri khasi janja jangi u play un pen khiap biang ga ri khasi janja jangi. Hallelujah. Men sema khoi. Raya ga sur jang ga Jingduwai. Yo i men sema khoi u bala ban rap ban duai. Kene ga dai ka do not jang u pa jang i ba meneng u kwa ingi bengin duai.
pan maaf la da fila ken sting ye ga Jingduwai pan maaf no try ga jing bitar jong try ga nam ha ba ni la da ga yeng jong try fi pen long ga yeng jong ga Jingduwai la da ga yeng ga sam jong fi pen long ga yeng jong ga Jingduwai khot you man sim ko jong ga Jingduwai hallelujah thank you Lord try rung lagi yeng di sam ki pet na ga media ko try in sim kya ye ga Jingduwai hallelujah men sim thank you Lord ko apen chash ko rena khabrep ki khman jong fi khabrep baro nai pet ino ro hallelujah hallelujah men sim ko ngai yo ngau ya me ai ngồi em mình xem mà khỏi ngay ở ngầu em don na preng jong pi ki ba fi kwa shisha ban la ban duai tang ba fi struggle palat tang la duai la sam thia la mi kai hari ni ka skill play kwa ban nyat lut ye ka tu ka jing pam la jong fi baro don na preng jong fi phim la ban duai ye nga sam phim la ban duai wa de ki jing sang ro phim la ban duai u try u kwa ban pen ki shat biang ye man sem ko jong ka jing duai ye ka jing em jong pi but fin le chi yeng je sam fin pen yang vi ki me ki pa fin pen yang biang ye ga Jingduwai bat ki khon wa gi je sang jong iro dan na preng jong fi badan si shai ki problem ro ka ba fi klam la ban yo na jrong ka yo ka la ka problem ye fi so man yap nga duai ba ne ga sngi nga duai ne ga sngi fin yo biang man se mo ko jong ga Jingduwai fin kiu chu lom jong ga Jingduwai man ga sngi fin mi nang to fin yo ye ga problem jong fi ka ai ga problem jong fi ong u try man ta ka ba la ban pendap ba la ban solve ba la ban ai ga jubab ka ai ga problem dan na preng jong fi ki baket chi shai ga ram nga ong e fi na do mana fi perkhat le khom do utrai ong su kieu si ga Jingduwai rong si ga ba shimat ba utrai dan na preng jong fi ki me ki pa fi sano ki khon rong si ga Jingduwai dan na preng jong fi ki ba fi klam la shi sha ban duai u play ga ni ga ski u kwa palat ban pen K4 ye ga Jingduwai ye ga jing em jong fi ga yeng jong fi ga kwa la don na pen jong fi ki ban kami ga Jingduwai ker panggat kom ga ni ga jing pen sle ga ban ni ga pot ngin duai ba ga ni ga jing jai to ba ga jing kan sting ga ni ga jing pen la met jong obama ni ngi bangi klam la shu ban duai ga ni ga ski kan betat ga gertang jong Jesus Christ ban fin sala ban duai fin sa pen yang ye ga Jingduwai ye ga jing em jong fi dan pen jong fi dan kami ye ga Jingduwai ga ba gerpang nga kwa fin rai ga kti hallelujah hallelujah ngai ihon what's go e kini kinong yalam hagne ki basan jungi ngan hap khot chekmat na magani ga anointing ga jor wan chekmat sngoba wan chekmat ngin duai kerpang e fil ada don na preng fi ki badon si shai ga tu garam ga tu ba fi deban ba fi kuslai garam sa chu pasiau hanga ngin duai fi na ngin me tho breo wan chekmat hoi wan chekmat wan chekmat ngai i fi rakti shibon wan ngin duai kerpang na magadon ga jingpen sle wan daga donut ga baka ang wan kam si khamat te ga donut jangfi hoi wan kam si khamat irap ban lom ki shuki ngim ju kham le khom le ban khat si khamat na ma ga jinjar rai ngam kwa ban khang ga ne ga jingpen sle ga jong try la da long kwa fin dem kho siu kam si khamat la da fi pang ga met mlele fi la ban yang mga don ka ne ga jingpen sle ka ba don ne ga jaka utrai un pen yang biang ga Jingduwai ga jingem ga jongfi hallelujah hoi te ga donut jongfi fi ki ba wan si khamat te nang te lupa ngin sa bokti fi ngan sa khot igi nong yalam kin bokti hallelujah te ga donut jongfi don na preng jongfi film la ban duai ya tho you try ong try ngam la ban duai ngatep bangala ngahap ban duai tamangam la ban duai wan na sini ka kamera la fi tep ka to ga liang lang tai mi na shabar wan na sini sa side kini ka kamera wan na sini ka side hoi wan kini volunteers kin chupet bahatang kini ki kamera ne khmat nginem te ga jing try ga jong play wan shakmat hallelujah wan shakmat te ga donut jong fi te ga donut jong fi pani men sem ko jong ga Jingduwai ka to ga jing shap ding kan rian na ga jing em na ga yeng jong fi kan na yeng ga Jingduwai nan jing shap ding ga Jingduwai hallelujah try hoi duai hoi ngai ishibon hoi duai te ga donut jong fi shwa bangin bokti ga duai gini ki rangba daga ba bura me fi khot men se ma khoi bagan pau kan ga jing pen pau ba fi bokti ki breu khot lupa yu men se ma khoi fin long sensitive yu men se ma khoi ba fi bokti kan ga jing pen pau ga long specific ki breu hallelujah try
Try ngada duai kan ningut kiwan sekemat ko pa. Try ki kwa ko try Jisu ke Jingduwai. Ki kwa men penyang biang ke Jingduwai. Ki kwa ko pa men penyang biang ke Jingduwai ke Jingem jang ki ko try Jisu. Hoi the ke dono jampi. Pan biang yu men sem ko jang ke Jingduwai. Ketu ko problem. Hallelujah. Kanem don bor dan hi penyang ke Jingduwai. Pin yo baik na jrong ketu ko problem. Ka addiction jang pi, ka depression kai ko problem. Hallelujah. Utrai ula ban penka. Hallelujah. Try ngaduai. Yin sedang ban bukti, sedang nak ban bukti ngayos ngawi ke bajur ke jing pensle. Sedang ban bukti, kibasan, kilong kme, kilong kepangan am de jer kertek. Dan ni ke dono ban bukti. Hallelujah. Sedang ban bukti. Try ngabukti. Hallelujah. Try ngabukti ko try Jesus. Ben bau ko try Jesus. Try Jesus men sema ko. Yes. Yes. Ay kadang kali air jaman sema ko. Try penyang biang ke dono jangka. Try penyang biang ko pai ke Jingduwai. Hallelujah. Try ngabukti ko try. Penyang biang ke Jingduwai ke Jingem. Ke Jingem Syam ko pa. Kam don jaka. Apa kinot dan penyang ke Jingduwai. Ko hallelujah. Yes. Kena ke jing pen slap kan tot minta. Tot jing pen slap tot. Try kan penyang ko try. Hallelujah. Try ngaduai ko try. Hallelujah. Try Jesus. Hallelujah. Try ngakran ni ke jing pen slap jom men sema ko. Jom ke Jingduwai. Penyang biang na ke jing ke jom u ko try Jesus. Hallelujah. Try Jesus. Hallelujah. Try ngabukti ko try. Ngabukti ko try Jesus. Bukti ko try Jesus. Try kat ni kon jameng aku amen juba di pen Paul ke purang. Try penyang biang ko try. Ika Jingduwai ke yeng ke jongki ko try. Ke Jingduwai kan long ke jing shirham. Ika jingem jongki. Hallelujah. Try ngaduai ko try Jesus. Ke bukti melasaya una ke yeng. Melasaya una ke berjaka ke bampai berkat ko try. Udah nak jaka ke besar marwai ko try. Try ngaduai men penlayu un yeng ke Jingduwai. Unem ke Jingduwai. Try baru ki bahi. Kini ke jing paba. Kini ko try ke jing kelador. Aga jing em ke jauh ko try. Open power ke divine revelation ke jing em jauh ko try. Hallelujah. Try Jesus. Hallelujah. Try ngaduai. Try ngaduai ko try ngaduai. Simpanku Yes, rumah Membantu hampir Mentah Menyidangkannya Sashi Jingtip Jomir Mensimbanku
Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter once again. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit, we make way, we make room. Lord, let your Spirit have your way in this place. Lord, we have come from you. We make way, make way. We make room. Lord, let your Spirit have your way in this place. Oh Lord, we have come for you. Holy Spirit, Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter once again. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, oh, Holy Spirit, you are welcome. Move upon this place. Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, your presence makes me whole. Spirit, Spirit, Holy Spirit, oh Spirit, Holy Spirit, oh Spirit, Holy Spirit, your presence makes me whole. Jesus, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, your presence makes me whole. Spirit, Holy Spirit, Spirit.
Hallelujah. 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 Try ngồi im ế và phải vẫn mình tại cái khôn cái chậm này của Chúa Jesus. Hallelujah. Try Jesus. Try ngài ngồi và mình tại cái khôn cái chậm này của Chúa. Try Jesus. Nghe mìnhเป็นขยะเอกลิงคอร์กับบัมเดนเมก็ try ไม่เป็นขยะเอกลิงคอร์กับบัมเดนเม Hallelujah. Try Jesus. Hallelujah. Try Jesus. Try ngadua ika jing shna jom me ko pa. Ngadua ika jing pen slek jom men sim ko. Kaban shna ya ki ko try Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Try Jesus. Hallelujah. Try Jesus. Ko apin kner gi kti jo vi baro daga buram mde yanga yega ne ga jing pen slek jom men sim ko ka badan ne ga por. Keadaan shisha ke presence ke jong turai ni jaga. Keadaan shisha kner si jong ikti jong fi. Hallelujah. Try kat bagi kon jong ikinang kner ke try. Try ke ni ke jingpen slek jong men sim khoi. Ke ni ke jingpen slek jong men sim khoi. Ngaduai kan pen kedia ya ke lengkor ke pam dai na me na ke jing em jong ki ko try. Try men play kalat igini ki breu ki badan haga ram go try. I begin kêu si ka Jingduwai men pen pau i ka bana bneng begin le kom no go try. Kini me excited ka jing start breu men I mo me ka revelation ka belong divine go try. Ka bakin salat ka jing elam go jom go try. Ngaduai go try ka supernatural power ka jom me kerpang igini ki basa ki bakit i ka ram go sha go try. Kimi otia ka kthak le go try. Try me sen ay ki go try. Ki ya ji ka lenti ka ba try kat begin ang kner ka kti. Try ngaduai ko pakin pediang igini ka jing pen sle. Bakin ban sim kiai ka Jingduwai kini syambat me ka jing jong ka Jingduwai go try kin penyang biang ka Jingduwai ka jingem simat kin penyang ka yeng ka sam kin penyang biang ka Jingduwai ka jing sang jongki kin penyang ka Jingduwai go try ka jaka gi dan go try Jesus but trying ada duai kerpang go try men pen hap biang ka jing syapti ka jong try ki baro men juba bi ki bapang go try ka kren ka jing pen kya ka jong try Jesus fi baro pedang ka ta ka kren ka jing pelai Lord pigi bishate. Kren ko try ka freedom. Where the spirit of the Lord is, there is freedom. Kren men sema ko jang ka jing lai Lord. Pinam shate sa. Hot ka dang don ka jing try shate. Mlelai. Hallelujah. Hallelujah. Try ka bikin ang kner gikti. Try nga ngam tip lut nang ni. Meme tip ka jing ang no jang ka don no jang ki ko try. Ka ai ka baki kit ko try. Ka ai ka problem ka baki don me tip lut ko try. Try nga da duai. Try men pen ke shat biang yo men sema ko jang ka Jingduwai. Kin yang biang da ka Jingduwai nan isi kaman. Hallelujah. Try Jesus. Try nga duai. Men sema ko jang ka Jingduwai. Try biang yang isi sien pa. Ngin le ka ni ka wai ngan request ye fi bran yeng ru duai ye gane. Ngin duai kerpang ye keri kasi jantia na mau blai udang et palat ye keri kasi jantia. Udang et palat yo i ye kata. Wala da ka jingdom ka roi ka jing sneu ka roi re udang et utrai. U ap ye ngaba ye fi ki kon ki blakot da ka gerteng jong. To ngin le lang hang ni ka por ki bran yeng ki bran hang ni duai da ka donut baro tangi ka ni ka wai ka mat ngin se pen wai no. Ba kata duai ba ka jing syap ting you try kan hap yang ha keri kasi jantia. Kan hap ka sorkar kan ha bagi darbar Shillong kan ha bagi yengki sam jongi kan ha bagi school ki college kan ha lot akabay dai bar gari khasi jantia jongi tongin duai da ka donor ka bashirham try pa biang ye ka jing shapting try pa biang mengin shapting me ngin em shapting ye ka waipat ngin dan ye ka jing shapting ye me ko try ngin buram ye me ko try ngin dan ye ka reverential fear of the Lord try ngara khot biang ye men sema koi na khot biang ye men sema koi ha biang ka yengki sam jongi ha biang ko pa ka jing em simat ha ba ki dorbar Shillong jongi ha biang ko try ka jing ye sang ki jongi ha biang ko try Jesus wala ka sorkar jongi ko try ha ba ka jing shapting ye me ko try sen shar ye ka ne ka ri jongi da ka jing shapting ye me ko try ko ma ka jagi kam apostol men le biang kom jo ma me dei u play u bolong u jo men nen melong u jo men ta melong u jo sido ki ba pam jengkot ai bagi kam ki apostol kan jab yang kam palat
double go try Sausha Sansha go pa Try ngada duai Try ga rikasi jantia men pen kiabiang Try ngapan maap iga pop jongi go try Ngakwat biang eme go try Try ngapan maap go try Kum ki kon ki jang me ngi bakla go try Maap yang go try Jesu Ngi pai biang shame go pa Ngi pai biang shame go try Jesu men sembo ko Ngi pai biang shame Try ngau iga Jingduwai jongi go try Ngi kala ka mamot go try madagasgi Ngin pen yang biang iga Jingduwai iga yang jongi Ngin pen yang biang iga jesang jongi go try Try ngim kwa bakan kala krem jonga niam Ngim kwa ban kala krem jonga jing snail Ngim kwa ban kala krem jonga jingale Ngim kwa ko try Ngi kwa baka yang jong me Kandai ka yang jonga Jingduwai Try ki families jongi Kandai ka yang jonga Jingduwai ko try Jesu Try ngada keren ko pa Kar kom kani ka jing pen slek ngi ki breu ngim dan bor Ka jing pen slek jong me ka dan bor Try ngada keren ko pa Heal our land Pen kia biang ye ka reach kasi jongi ko try Try ay bakan yang biang nang ne ka ba kraw Bagi breu se keleng ka pertai kinong Baka don ka rikasi jantia ka ba siap teng ya me ko try Try nginem Syiemlieh kai niam go try maap la dangi lai kedau kti praniam go try maap la dangi lai kedau kti go pa maap try Jesu try kata kam de galenti jongi go try kede galenti jong baman try nginem kedau ya no nginem kedau yu boda na gano ga niam go try Jesu try kita na gano ga balang nginem kedau go try Jesu tang go wai gano ga jaka ka bangi don go try ya rap yang ido men sem ko ben pen yang biang ga Jingduwai ga yeng ga jongi hallelujah. Thank you Lord, thank you Jesus. Thank you, Lord. Ngai ngoi me ko pa. Ngai ngoi me ko try Jesu. Kan mi ka ba crowd hini kiski ban wan ko try. Ka ba crowd na mata ka prom chang me. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Manai ti hai ba bra. Kan chupen banai ka wei ka jing pen bana. La Sunday ka por pravijem step. Ngindon ni ka Jingduwai. Jing sha jing it. Akwa ba barok kat ni kat bangi wan jiseng kumne ngine wan kumne ngin penyang ye ke Jingduwai fle ngawi ke jingikai jo ke Jingduwai ke de ke download jong kupa de kwa bandan ke download jong kupa rong she ke Jingduwai wan la Sunday prabu je dang step ane ngin ye duai ngin penyang biang ye ke Jingduwai nang de ke jaka nang ne ke jaka kan yang ke ding jo ke Jingduwai bal fin si ye kamba am de tang ye nga sam jong fi fin ye ke ri khasi jan ja bra ko ai akwa fin sha score ken ma bhai ke ta nang ai ti ba bra. Hallelujah. Tungin pertal laisien. Ngi ai ngo ye me atrai. Laisien. Ngi ai ngo ye me atrai. Ngi ai ngo ye me atrai. Ngi ai ngo ye me atrai. Ngi sngo ngo shisha. Ya ga jingna rekat ga jong try ga ni ga jing shakri ga ni ga janmit. Koble shibon ba event Syiemlieh. Ngi sha ba ga jing pen se ga jong try. You new samlau jong in ga Grace Worship Center. Kanang mi ki sing I ka jing pen se kalong fresh ga jing ju namar ngi tip bo blai dan interest ga pas ukwa ga jing pen se ga bathamai amen isngongo you try ga ni ga janmit namar dei ga jing dan kat ga ju dei habadan men se ma jong try ka dan ga jing lai lut ngarang baro kitu gi ba pet ni ki yeng gisem ha ga ni ga janmit kan dan ga breakthrough ha ga jing ga jvi kan dan ga jing ga blessing ga jing gerdu ga jong fi ba ni ringet ba pinyo mat ga jing gerku pinang join chu ba ga ni ga jing shakri ga jongi ya ka bangi shipelong ka por sau sideng man la ka ski Sunday te ni ka janmit ngila poi ka por bangi nyawai no nga sobhaban khati ba jason in wan khmat in duai ga jing aingu bat kum jo ban kerku pnuai tingi le ya ban aingu lang ya ka jing don ka jing try na do bas dang jo ni ka jing seng aingu ka jing ka jong play kerpang ro tingi duai lang I ba Ivan bleu pendang pendon kam dang pen slek shu I ban long ka jingker ku nam ta ka buru am ka jong tra tingi le ban duai lang ka ne ka janmit hading tang sakur ku penwa try ngwan khmat jong me ko pa ka ne ka klemat ngwan ne ka ban ai ngo I me kan try ne mar me don ran kat lemon ngi na do bas dang jo ne ka jing seng kan ko pa try ngi os ngo shisha ka anointing ka jome try mame don hakne ga jaka kan kopa na do bangi mane na do bangi sedang ban yero ke kerteng ga jome kan try nga aingo kan kopa mai ya mai long ri kat lam gwe pukwe ke klemat ke second ka badang ya jo na ga jing shikri kan kopa nga aingo ke jing ki ga jong men sem khoi na ga jaka try nga aingo ke baro ke mamale ha ga jing em ga jongi kan kopa nga aingo ro try
ye ke khtian ke jome bing yo kan try ne ke janmit try mai ke khtian ke badai piang kan kopa trang ye mani ke sngi ke bakhat do kan kopa try me ong kan kopa tu sharai de doi ma pinom hap no kan try trang ye ngo ko try ba mai ni ke khtian ke badai ye ngi kan try ye mi ke sngi ke bakhat do kan kopa try ye ap sharai de ke jingduai kan try bang ye duai kan tryมันลับมันเชื่อมิงกันโคปากิบเบ็ดกันทรายน้ำตาเกคริสเตนก็จอมกันโคปาตรังเดด้วยเว็บบาร์กิบวานังเนกจิงเชครีกันโคปาทับอีกอยู่มันเสียมจงก็จิงด้วยกันโคปาไอ้บุมันเสียมโคจอมทรายอุนเดฮิกายอุนเดยาลามิกิกันโคปาบ่มันเดปันสเลกิเว็บกิมีเนกจักกันทรายกินไลท์พายบักเดกานอยติงกันทรายบักกินเป็นเมฆเนกยากันเนกมันเสียมจงก็จิงด้วยหากจิงเอ็มก็จงกิชิมัดmakin la kan try ban shong man wat ke khmat jong me kan try shaki pulet kan try haman la ka chingem ka jungki ka ke man ka sngi trang da duai kan kopa baleng bang da jing hikai kan try kan ya rap ingi kan kopa bagi nang san shushu hajing sngo thu yem ker pang duai ivan kan try trang me pendon kam yu shukri jong me kan try man ayu ke divine wisdom man ayu ke divine protection man ayu ke divine provision kan try bagi nang la kan try bagi dap da ke jing pan slek ke jom kan kopa man blessing jolong samla ke jing kan try bagi nang la kan try ban job ishibon ki man sim nam da ke hima ke jom kan kopa try la balong ke jing ku hala ke yeng ke sam ha ke kor ke jan ba ri ba ke jan beriu baro ke wei kan kopa try ngai shim ke puram kan try pla ingi kopa lang man ke jan met da ke jing ku ke ba phatam ke jom ai ba ke jing it ba ke jong play pa na bom jikun ke jing ke jong Jesus Christ bu try lama ke jing slok ke jing pen shai bor ke jing men sim kho jong blay to ai kini ke lai lo ro blay ke ye ye balon kat lam bat pi wei para lama ke ru kho ke bodon ma shakri me ke bodon hang ne ke lang ke protai mata shi ke bom jikon amen bad amen tong lai sin you try way are lie you try you try